Roy you try. Yero you try. Kapriang sobhai piway badan ni kene ke Jaka. Ngai Blei pi de ka keteng ke batiang tam ke jong Jesus Christ nang penem nang siu spa jongi ki badan shedrong ro kumjo but kumjo e ki viewers jongi ki bapel lyngba ka online ki bapel lyngba ka YouTube channel ngapriang sobhai piway hakane ka por Aingo you Blei ba si sien pat ngiyo e kene ka por bangin wan kene ka Jaka bangin yo bangin Shakri you Blei bangin yo bangin yaro bangin mane you Blei amen nganget bangin yo mat ka jingkyrkhu kene ka jan met lyngba ka jingiaroh ka jingmane bat khamtam na ka Ktien ka Ktien U Blei tani ka por ngile bangin sedang no e kene ka por ngan pulin ka Ktien ka Ktien U Blei ngan pulin ka kitab sam ka nong ka bashis pa sa pusan ngan pendan buram yame U Blei jonga kus em bat ngan kyrkhu ya ka kerteng jong me junam hala ka Sngi ngan kyrkhu ya me bat ngan yaro ya ka kerteng jong me junam uba kraw lang utrai bat uba day yaro bat ka jingkraw jong u ka bamla yet sure amen ya Sngawi ka Ktien ka Ktien U Blei ne ka Sngi ngi yo bangin ngin yaro ngin aingo U Blei na mar ka jingkraw jong u ka long junam amen nganget ngabat pingi dan ka ne ka Jaka na mar ka kraw plat ka jing et ka Ktien U Blei ka kraw plat ka jing ia ka jing isnei ka Ktien U Blei amen Blei imlet hani ka por ngile bangin aingo shisha U Blei ngile ban pen kraw shai ka kerteng ka Ktien U Blei na mar U Blei ulang uba kraw ka jing em ka jing iway piway to ngile ban pen kentange ka ne ka jan met akikti ka Ktien U Hallelujah ko pa sa sien pat ko try Jesus try ngi aingo ngi sngongo ko try Jesus nam ta jong me ko pa try hagre ga chan me ko try sa sien pat ko try ngi yo ko try ga lat ko try Jesus mangin wana ga Jaka ko try man ya senglang ko way ko try man pen crow man ya rob man ga kerteng ga jong me ko pa try ga wana ga Jaka ko try ngi dab na ko donor ko bas sngongo ya me ko try na mar melang U Blei ba bahasha ko try U Blei ba dab na ka jingiet ka ba kraw ko try Jesus mi aingi gani ka lat ko try Jesus mengin dan gani ka Jaka ko try mengin ya ro shishai ka kerteng ka jong me ko pa try ngawan gani ka por ko try iwan pen kan tang ko try Jesus gani ka jing shakri ka jong iway piway ko try don gat pa me ko try pen dab do man se mo jong me gani ka Jaka ko try ai ka jing dan ka jong me ko try kan dab gani ka Jaka ko try ni yang Sngewbha ko try men se mo jong me ko try ai ko try ka don ka jipen sle ka jong me ko try no no badang sedang ko try ngin yo Sngewbha ka jidan kat ka jong me ko try ngin yo Sngewbha ka jipen sle ka jong me ko try kan ba ko try ka worship team ka la me ka jingiaroh ka jingmane ko try ngi khot ka presence ka jong me ko try ai ka jingla lord ka jong me ka dab ka ne ka Jaka ko pa try ngi duai ko try men se mo jong me on ki la lord ka ne ka Jaka ko try pen kentang ko try ka ne ka por baro ko try hagi kti badan bor ki jong me ko try shem di ba me ko try yala me na Khmat ko try Jesus ka ne ka Jingshem ka jong ko try Jesus shem di ka praise and worship ko try kan bagi dang yala me ka jingiaroh ka jingmane ko try Jesus men se mo jong me ko try untuk nya ka ne ka Jaka ko try ngin pen thamai ngi way piway ko try Jesus an pen shat bor ngi way piway ko try ka ne ka jan met ko try Jesus try no gi bana pet ko try ning bago online ko jo ko try kin yo Sngewbha ko jo ka jing pen sle ko try kin yo Sngewbha ko jo ka presence ko jong me ko try like yinki sem ko try Jesus try ngana pen kentang gi ka por ko try hagi kti badan bor ki jong me ko try Jesus yo la na me ka buram ko try Jesus yo la na me ka jing pen dan buram baro ko try ib alut shme ka buram hallelujah hallelujah Jesus amen but amen hani ka por nga IT no ka praise and worship kanya lam ngi ka jingiaroh ka jingmane ngi ka por le lang wa mo sho in IT lot ya ka jingmot ma di ka do no jingi ban mani lang tra try me long baba ipenem kong yana jingai ba pula Bapelat yana ongan wa manyaro itra ongan wa manyaro itra try me long baba try me long
dan kumami Besnang try me long Paham me pen ko tingin wa na Khmat chong try daga jingay ngo jingay ba ngindrong shi kapalaw daga jingiaroh nganwa nganwa jingiaroh itwa Mami
Praise the Lord, praise the Lord, no my soul, praise the Lord, oh praise the Lord, praise the Lord, no my soul, praise the Lord. Oh, tingin mo lang bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless. Oh, tingin mo bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless. Oh, tingin niya bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless. Oh, tingin niya lang na nagkakuha, ilalaman kang Taiew lang you try, oh, you try, jingiaroh, you try, Syiemlieh, you try, oh, you
이거 징이시네 정미면스다 but 이거 징이아이네 그 정미면 atrai hallelujah tingin syutot lang ini ke jingmane shibor tingin syutot yang ini ke bor ini kelemar oh you wanna try and continue me apa oh Jesus oh we glorify your name we glorify your tingin pendan buram lang you try we glorify your name in all the earth we glorify your name we glorify your name oh glorify we glorify your Ading pertakam jam, hallelujah. You row, you try. Oi tinggi kepang lek lang man lek kemen nak Khmat jong try. Ngai finang ye gani ko Jingduwai. Oh, I've got joy, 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 joy overflow in my life, and I've got joy, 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 joy overflow in my life. I come from a kingdom, I come from a kingdom, a beautiful kingdom. Oh, we laugh, where we laugh, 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 joy overflow. There is no sorrow, there is no sorrow, there is no weeping, there is no weeping. Oh, we dance.
It's like a fountain. You give me peace. You give me peace. Peace, peace, joy overflow. I'm a heritage of God. Great peace is spoken over me. I'm filled with love. I'm filled with love, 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 joy, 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 joy. Oh, I've got joy, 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 joy overflow in my life. Oh, I've got joy, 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 joy overflow in my life. I come from a kingdom, a beautiful kingdom. Oh, tingin pala yung Lord yun din. Where we laugh, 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 joy overflow. Oh, there is no sorrow, there is no weeping, there is no weeping. Oh, we dance, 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 joy overflow. I've got joy, I've got joy, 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 joy overflow in my life, in my life. I've got joy, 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 joy overflow in my life. Hallelujah. Oh, di top lang Ktien jingiaroh Jinggiaroh. Hallelujah. Oh, nagkuha filek men Jinggiaroh. Janmit. Oh, tingin kilat lot ya keburam jongi. Tingin lek men Khmat Jingduwai. Amen. Ngin syak kumu Syiemlieh ben. Ktien Jingduwai ko. Aba men Jingduwai. Uki hanga. Oh, tingin wa men robasta. Oh, I've got joy, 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 joy overflow in my life. Oh, I've got joy, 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 joy overflow in my life. I come from a kingdom. I come from a kingdom, a beautiful kingdom. Oh, where we laugh, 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 joy overflow. There is no sorrow, there is no sorrow, there is no weeping, there is no weeping. Oh, we dance, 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 joy overflow. I've got joy, oh, I've got joy, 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 joy overflow in my life. I've got joy, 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 joy overflow in my life. Oh, tingin Nonglam. Joy like a river, it's like a fountain. You give me peace, you give me peace, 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 joy overflow. I'm a heritage of God. Great peace walking over me. I'm filled with love, I'm filled with love, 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 joy overflow. Oh, I've got joy, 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 joy. Oh, I can slay the Jingshem. Oh, I've got joy, I've got joy,
where we laugh, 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 joy overflow. There is no sorrow, there is no sorrow, there is no wind. Oh, we dance, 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 joy overflow. I've got joy, oh, I've got joy, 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 joy overflow in my life, oh, in my life. Oh, I've got joy, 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 joy overflow in my. Oh, do you know joy like a river, joy like a river? It's like a fountain. You give me peace, you give me peace, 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 joy overflow. I'm a heritage of God. Great peace is spoken over me. I'm filled with love, I'm filled with love, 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 joy overflow. Oh, I've got joy, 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 joy overflow in my life, oh, in my life. I've got joy, I've got joy, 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 joy overflow. Oh, in my heart, ngayong ang pagbanway. Oh, hatudan ni em, kabamlaban nga. Oh, hatudan ni em, kabamlaban nga. So you saying hatudan ni em, kabamlaban nga. Hatudan ni em, kabamlaban. Oh, em,
But me a trudge. Oh, okay, a trudge. Oh, I'm done, I try, I'm la. Oh, in your eye, I try. Oh, in your eye, fin banana, try. Jesus. Oh, you and me.
Christ, blood of Christ, wash over me, wash over me. Those sin has saved me, blood of Christ, come speak for me, come speak for me, my covering, my covering. It is your glory. We need the blood. We plead the blood. Receive the blood. Receive the blood. The blood of God. Oh, you know we need the blood. We need the blood. Oh, we plead the blood. Receive the blood. Receive the blood. The blood of Christ. Perfect Lamb. Perfect Lamb. And highest priest. Wash out yourself for all to drink. The offerer. The offerer. An offering. You took the cup and so perfect Lamb, perfect Lamb, and highest priest, pour out yourself for all to drink. The offerer, an offering. You took the cup. You took the cup, and so will we. Need the blood. We need the blood. We plead the blood. We plead the blood. Receive the blood. Receive the blood. The blood. Oh, we need the blood. We need the blood. We plead the blood. Receive the blood. Receive the blood. The blood. Oh, did you sing it on Day Takasnam? Day Takasnam.
dan Jaka shoot the way I try like naga snam jome I try oh it was snam jome pa oh it was snam jom kolang brat oh kolang brat bajanai
gasnam trong mi atrai. Oh, mi penjau i gasnam trong mi. Oh, mi pen mi gasnam tang namar trong i atrai. Oh, mi pen mi atrai. Oh, tang man siu spa yang i pa. Oh, mi pen mi atrai tang man sat khot yang i atrai. Oh, Jesus. Oh, gasnam trong mi. Im dan Jaka syuk dawai pa Ipriang Jaka Kasnamu Chris Daitang kasnam Ngin yang Im dan syuk syuk drai Ipriang atrai Kasnamu Chris. We need the blood. The blood, we plead, receive the blood, receive the blood of Christ. Oh, we crown you, we fall face now, we worship, we all cry out. You worthy God, you worthy God. We crown you, we fall face down, we worship, we all cry out. You thông xiên, nghi thông xiên, nghi oan man đem bài, nghi mati, nghi bertajam, bilang badai, bilang badai, to the one who.
Kynduh
Hallelujah. Ngia sngo shishai ke jong kat ke jong blei kat bangidang mane ngidang yaro. Amen. Blengim ai ke jing thap kti ke bajam nam ta ke presence ke jong blei ke badan ke ne ke Jaka. Hallelujah. Tini ke por ila poish ke ke Bynta kata ngai mangin yol ban lumi ke jing aingu ngakar pat bat shwa kata ngakar pat e kong carol be in penkentang ke jing aingu but hadien kata iba Evan Roberts Syiemlieh in Syiemlieh ya ke Bynta ban ai ke Ktien ke jong blei. Tungilang Jingduwai, hallelujah. Haba ko pangiwan kama kacaming ay ngoy shisha ko pa. Habang iyang hani kachaka ko pangis ngo shisha ngis ngo siya ko present kacami. Ngiyang try haga snam kacami ko pa. Ngay ngo iyame ko pa baje try namar shisha. They mame try ba me pala ingi try bingin dan hagi ka Jaka ko pa bangin mani ban yaro ban pen krawe ka teng ka jame ko pa made hok tama me try ban yo ka buram ka jiaro tang shme shi Bynta try sha bangin yo e ka ban no sha ka kam ka jame pen gan tang a try kurku no mame try gi kun gi jame baro a try ki ban no sha ne kam sha ka jing no shaka jing ai shaka kam ka jame ko pa dei ma me try me kur kui ka jim ka chunky nge ai shame I can I da ka dono ka ba comment ka dono try ka ba sngongo ye me ba tang ye me try but she Bynta try come to try ka long a try ban pinyari ki hima ka jame ko pa ba je try but ru come to try she Bynta shopping in your try ya ka Ktien ka jame ni Diengdoh try ba ka Ktien ka jame ka long halore ka ni ka Jaka ko pa ba ki mensim boman try ka namla ble donbor try she born minsim ki bakord ho try can you asngo ye Ktien ka jame can stir up ye ka jinget ka junkie ko pa ba je try ba kin la ban yeng a try ko ma kin ki ski ki ba khat do try ba kin yeng ha ka Nonglum ka Ktien ka jame pin slet ma me try ni pan ye ka jing pin slet ye ka ba thamai try how shakri jame iba Ivan Syiemlieh try a play men pin slet you try a play men I you try ka jing start ka Jingshem phang ka jing Sohthri ka jing lam phang ka bor ka jame ka pa ka long ka jim ka chu e ba mi na ka shentur ka chu try kan the long a try ka Ktien ka ban pin slet a try ka ban break e lyngba a try ka jim ka chung e try ban pin yeng a try ye ki bla do jingkyrkhu try ban pin kya do a try ye shi bon ki mitsim ki bakor do try a play ba ki la ban yeng a try kom ha ki ni ki sngi try ba kin yeng a try tang da ka jing I a ka jame ba da ka jing it ba ka jame ko try shem ti ko pa ba je try you phalang jame try yes shem try nge I shame ko pa ka buram ka jingaroh tang shame amen and amen. Snamu kres pin kod yana pin kod yana wan hajing tala snamu kres tukran yana gajing yada Kaburam jami deitang kasna Nyenyang hangta Nipdyang yaka Kasna mukres Kun lang ro Diengdoh bakra Talking about the top the worship team.
You try. You try. Hallelujah. Tapi pertanda ke surga bakham jam ni ke janmit namang iyo Sngi ke jinarkat ke jo try ke bakhlan bah ni ke janmit tong ini pertah hallelujah lai sin we are lai. Hallelujah. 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 Tong ini ke jik thap ti show try. Ktien U Blei si sin pat agni ke janmit namang ke jinarkat ke jo try ke jingai ke jo u ke Jingmha ke jo Blei ke jingpenslek ke jo men sembekot ban ngadangget ba kumni ke mengidon lang barok agni ke Jaka ke besong ke tiga mala ke besijrong rengkat ban ke bepet keleng na online na ke online stream ke jongi nga ai ku Blei pilang barok ag gerteng ke jo Jesus Christ bat ngadon ni ke Ktien U Blei menda ke janmit banget pilong ready ban yo Sngi ke Ktien U Blei menda ke janmit toin ong lang ban nga amen te shobangin poi jetangan puli shwai gini ki prayer request Sohthri gidan ngini Duwai nagbenta gimen sim gibe corridor so wa Duwai nagbenta ik s nadon I komplain namar ba imdon impat klan ba I don kam Jingduwai nagbenta ba don how hard ba liver bat ban selek tes biang so wa Duwai ru nagbenta ba don mau huksang bat hernia ini I komplain. Tingin Duwai namata I mewan shwa lapang idang nyos nam kerta. Henry don bet aga Jingskausi bat aga Jingdiaw man lagapor. I mewan shwa lapang ibang nyos nam kerta. Bu Jingduwai lang nagbenta I kong riham yaw bain yo khasok I khon bain khamenta. Duwai ru nagbenta I donbor walang ipang pancreas nget baga Jingduwai lang jongi kan penkia I gerteng jo try te tong ile ban Duwai ngan bukti ye gini prayer request bat ngai U Blei utip ye Jaka ka bagi don utip ye Jingshem je jingpang ga jim jongki tingile ban Duwai lang ga jingjam snam jo Jesus Christ on penkia iki hallelujah hallelujah abakopa Wana Khmat jame daga jing IA ga badap yang jame ga try Jesus. Badaga jing IA ga paga jankop ga hok ga jame badaga snam jo Jesus Christ. Daga jing penslek jo men sembekot ko pa nga aingo ba me bha ga try me dorikat bat ngi me penslek me penim me khot ga try me perkat ke ba bha suda. Ilagi jong ki khon ga try Jesus nga aingo ye me ko pa namar ga jing don jame ko pa men daga met. Ini ke janmit go try Jesus, your slow presence jame go try ban ye aingo ye me ko pa. Try ngada Duwai ini ke clip mat nam tagi khon jame go try. Try ngada bukti ini ke prayer request ko pa. Iki banglajer gerteng mentan barok ko pa. Kiberan jingpen kya, kiberan kam jingpen kya agamet, kiberan jingpen kya. Ya mensim ke dot note wat ke jimut jiberkat ko pa. Wat ban kasuk ye kelong go try. Try barok ko pagi bangala pulih mentan ngada bukti gikti Blei jame daga jingjam snam jame try Jesus pen kya iki try ngada Duwai ko pagi no ko men sim crow ko men sim jingpang ida bet no ga gerteng jo Jesus Christ naga met jaki naga jing perkat naga jingmot ko pa naga donut naga men sim naga jing emi barok ko we go try ngada Duwai ko pa bagandon ga jing pen kya kran ko pa kabawan bet tek naga gerteng ga jame go try Jesus Bat ngada Duwai ko pai ke jing IA jame go try Jesus gan long. Wat bat ikong iban sakai kon go try. Ain dan po ke jing IA ke jame bat ke jing isen A ke jame go try Jesus. Bat try nganget ko pa men pen kya ingi ko pa. Naga jing shampang ru wat iga Ktien jame ko pa. Trabingin kot shiga jing shampang ke badai kat kum. Kamon ke jame go try Jesus menta ke janmit. Ai go pa ke jing pen kya ba ke jing pen slek. Kebetamai jo men sembekoi kan toj bangin yo ji kai go bangin yo ega Ktien jame bang danget men ra lagi jong ke Ktien na kli tambat alor lagi gerteng baro lagi gerteng jo Jesus go Duwai amen bad amen tola ra phim thai tongin onglang ban ngai roi try lai sin we ar lai roi u try roi u try roi u try ngadoni ke Ktien U Blei mendaga janmit bat nga aingo U Blei bagani ke Ktien ke ba din banga Duwai ye ke program U Blei ulash
kadon ka jing impression ga dot no jenga kadon ka jing shot what ga jing perkhat ki jonga bang puli ga Bible ba bang duai ngan krani ga ni ga ktien ga bangan ong bet ladang yo men ta ga janmit ni ga ktien ngange ngin long shisha ki khon jo blai ki badap da ga jingkyrkhu jo blai to ong la ban nga amen men ta ga sngi ngange pim that ngange to sing ni ong kham jam hallelujah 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 Timenta ke sngingan krani ke ne ke ktien ke bang pensyong nong rem naga kitab proverb ke lenong ke balai ke kafin pri ke Bible jofi naga kitab ke proverb ke lenong ke balai bodak lupa wat naga gospel ke jo Lukas ke lenong ke baar ngan sepuli naga dekat ke ba san pulai Lukas ar ke gospel jo Lukas bodak lupa ru sisen ye ke ne ke wei bangan sepuli sisen puli na ke kitab beningkong Samuel lenong ke baar Kedekat ke baar fun rio. Ngan repeat kenapa finyo. Ngan pulih cuan naga kitab ke proverb kelenong ke balai. Ngan sepulih naga gospel jo Lukas kelenong ke baar. Kedekat ke basan pulai. Bagi kitab beningkong Samuel kelenong ke baar. Kedekat ke baar fun rio. Ngai kertengi gini ke jingkren minta ke janmit. Ke Jingshem Sngewbha. Ke Jo Blei. Allah ban ada ke suruh bejam. O ke Jingshem Sngewbha. Ke Jo Blei. To ngan puli no naga Bible ko ongkom ni naga kitab proverb kalau naga balai ko ongko khon wat klet ye ga anjonga henrai ga dot no jame kan sumar gi hukum jonga naba ye ga jing slam jugi sngi bat gi snam jugi jingem bat ga jing sok on pelang hame wat ai ba ga jing isen ai ba ga jing shishakin e no ye me to te eki ye rendang jame bat to tho eki How Mawlai kini up jaga dot no jang man. Te kom tamen shem ye jing Sngewbha, but ke Jingshem pang kaba Khmat U Blei, but Khmat ki Briew. Ngaku afin penbot bat ngada ke suruh bejam ong te kom tamen shem ye jing Sngewbha, kaba Khmat U Blei, but Khmat ki Briew. Ngan kren ye favor of God. Ke jing Sngewbha ke Jo Blei. Ngan puli not naga gospel ke jo Lukas ke lenong ke baar ngan puli naga dekat ke basan puar bat ngan penipi sepangu Yesus Kristus naga dekat ke basan puar gospel jo Lukas ke lenong ke baar ka ongkom ni uji suru ulanang kraw ke jing start bada ke renyang bada ke jing Sngewbha Khmat U Blei bada Khmat ki Briew ngasih saudara pan papen bot wat nem tat ong biang bat nga ong wat uji suru Ula Shem Sngewbha, Khmat U Blei, bada Khmat ki Briew. Pej bat nga kitab beningkong Samuel ke lenong ke baar, ngan puli ni dekat ke baar pun rio. Kitab beningkong Samuel ke lenong ke baar, dekat ke baar pun rio kong tiu tau kena Samuel, ula nang san bat ula long, uba Sngewbha, dau try bada ki Briew. Penbut setang kene bat nga ong wat u Samuel ro. Ula Shem Sngewbha, dau try bada ki Briew. Hallelujah. Ngan kren ia ke Jingshem Sngewbha, ke Jo Blei yang apa dia pi yang hilang barok. Lani de Ktien English ki on the favor of God, the favor with God and with man. Ke Jing Sngewbha how Blei bada ki Briew. Nganget finyo jingkyrkhu ta ke janmit ong labat nga amen. Pi ngan krani ke ni namanga igede ke wei ni ki nongrem ki bakrau naga Ktien Jo Blei. Hage jing meditate jongai ke Bible kam tam na ki snem ki ba ngala shem utrai ula shem nga ngala shem ke jing penem na ki snem arajar lai arajar saw arajar san ngala jiyo skau ni ki jikai ba kala long ke jingkyrkhu ngai ki arpo snem men chua ai But kanang yat ki Sngi ki snem ngai I lanang kham hi kai sho ye ne ke Bynta ka bang yong the favor of God lani ke jing Sngewbha ke Jo Blei lanang hi kai ke met ke Jo Chris de ki shikri Jo try bon Shillong ke Petrol but nga aingo U Blei ba ula seji shau Blei ye ke spa na ke Ktien U ke be day but ke favor Jo Blei henry nga lapat aki katu kat ni snem mentale se hapo asipo snem ye Bagadan ke jing tap bakla
Hakabaya day baga ji kai sepanga favor jong blei. Namaga favor jong blei le nega jing Sngewbha jong blei. Kadon ji day ka janba bat ka jing IA jong blei. Onglang bat nga amen. Fika favor of God, but the grace of God. Ka jing Sngewbha jong blei, but ka jing IA jong blei. Katap ngan ong bay kumni. Kam day ka jo tamba kaya Syiemlieh. Lada kren bay tangi ka jing penem te kalong kumjo. Reda kren ki weipat ki Bynta ki ba koridor na Ktien U Blei bat ki badan jide ba Jingshem jangaba jong pi pleng ka don jing piniper. Ngai iba katu kat ni snem ki balalej ka tap don ka ji kai ka ba tap bakla. Bagi ong mleleng i don na ka favor jong Blei, mleleng i don na ka jing IA jong Blei, bat ngin la ka kat ba mon ha ka jing sha ka favor jong Blei kam dei kata. Ong lang bat nga amen. Fingan kren ni jing Sngewbha jong Blei ngala puli gini ki Bynta baro lightly ngala pen kreru sibun bagi dekat Bible nama gani ka long ru ka Bible study ngangai ngan sa puli kat ka basya bar ka jinglam jo try ngan kren ni ka favor jong Blei bar ka jing Sngewbha jo try ka bagi dei bandon ningkong Khmat jong Blei bar ka baar ngi dei lu bandon Khmat jong Briew. Unono Briew, kinu ki Briew, ki bedani ka favor jong Blei, kim chu sa tanga ka favor wadu Blei, ka shat rensit, ka shat snot lang ru, ba fin yo lang ka favor na ki Briew. Fin pet na ka Bible, na do Genesis, na do kitab jimpen pau, ngalap bo Blei jungi, uday ubalong willing, ulong ready, ulong lakloy, ban pe ka favor hangi iwe piwe. Pim pimong amen, pim kimen ni mat. Let's see him pat shy. Yay sharp but nga. Ngalap na Bible. Bo Blei bo em mujongi ringkat bad u Jesus Christ unang penem ringkat bad men Syiemlieh bad ka Ktien U Blei ngalap kum ni ngada shit ram mi ni ngalap bo Blei udah kwa shisha ban favor yang apa di fi. Kita kadang mon jong Blei rengan ya Taiew fi ladang im doni Nonglum bat ngi syat laga yat de gelenti ke bangi kompen kan Nonglum le sing in empoi je favor jong Blei ne ta dau de jing IA jong trying la duai ngai U Blei oni rap inga bangan say ke rukom ke ba fin ya lut baro onglang bat nga amen. Finga ibo Blei u favor na do besdang ke kitab Genesis u Abraham igi jang Noah igi jang Moses igi jang David igi jang Samuel ngai ibat kum ta terter wat u Jesus Christ wat ki apostle ki ba bot adin jang try ngai im dan weiru u baklam dan ke favor jang Blei. Neta daw ngan kreni gani naman ngej bo Blei dei bo mon ban I favor tangi giri krau jage jinget ki bangi puli ga Bible ngada yo iru na ga Bible ba pleng ulang la kloi wat men da ga mit ladang i doni Nonglum jong Blei ba un favor yang apa de fi ong lawan ga hallelujah ong si sien hallelujah fi ngan pen I gani ngakwa ruban pen bet kat tu kat ni de ga jing IA ga jong try. Let's see if layo Sngi ni Ktien pareng kabiki ong ka unmerited favor. Dega kasi let's sing and bot lega bot kabamut kata ka jing Sngewbha ni ka jing IA kaba ngimla ban earn ban kamai ndai ka ba Blei pat u ai yangi. Let's see kata ka jing IA bat ka jing Sngewbha jong Blei ka bangim dei hok ban yo tamba Blei lyngba try Jesus u favor yang apa depi. Kadang kata ka unmerited favor kaba ajing shisha ka merit mo de kata Ktien pareng nget fi shai ngim dei hok ban yo tamba u Blei namar u kenrei ke jing IA u a yang apa dia fi hallelujah katangan keren fi kata kadang je dei tamba ke jing penem ye ke jing penem tim dan de bor Briew bangin ya kot shata David bo Blei u Sngewbha yang apa dia fi hallelujah. Vitem ngi shemi ke jing penem ngi priang you try ngangai wat kataru kadega gift no vleng oh yes ngayo ikata ka kentien ngan bo menta vitem nem initially nabasdang ka favor jong Blei ke jing Sngewbha jong Blei kadega gift kadega jing ai Henrengan ya Taiew fi u jisu ngala puli mentan ka ong ba ulasan na ka favor ulasan na ka renyang ke jing start uda roi uda san wat ka jing Sngewbha how Blei ba gi Briew
Samuel rugajo udah san aga jing Sngewbha hau Blei badagi Briew pilayo Sngau ngalada pulih kadang Ktien pareng kabong increase lani kata kabong buat ban roy ban flourish mo ban san bangin kill hangta fitem ngani thoi fi ngabat fi aga jing shisang ngilada don lupai ga favor jong Blei namar tang mangi don hang niru kadang favor jong Blei tang mangi yo ban syakri la lo yo Blei ru katam dei bangi la mangi tang na kadau bangi la yo e ga jibinem kam dei bangi la mangi wat ga jibinem ru ga ga favor jo Blei ong la ban nga amen rengan ye toy fi ga kwa bangin poi shika ba kamalor nginem chu sa ang taban ong bangi don ga favor jo Blei ngi dei ru banang ban increase bang daktin pareng ga khambiang ban steward ngam tep de Ktien ke singin ongom do let's say bangin tray hak po jaga ta ga jingiaroh but ga favor jo Blei bangin pinyat bangin senchar bangin steward fitem nem ban increase ban san ga jingiaroh but ga Jingshem Sngewbha jo Blei ngidon kambani a igi Nonglum jaga Ktien jo Blei pinga igom ne nganang aisha tang introduction fitem nem ngidon kampalat ye ga favor jo Blei igi ni simenta Idan kampalat ige jing Sngewbha jo Blei ige jing Jingshem Sngewbha jo u ige jing jingi kam tam gi si bakhado namangalayu ina ga Bible ba fitem ne em what kan ige jing jo Blei ngani toifi kan ige favor of God kalaban pen payo Briew siga kerdan ka bagaspa ka pau kamla menong amen ni kata nganda pulih to pet bat nga kloy ye gani ke kitab ki proverb kalenong ga ba arfuar ngan pulih ka tu kat ni ga Bible kitab proverb kalenong ga ba arfuar ka Bible ka ong kanam ga ba ka khamdei ban jid ban ga spa ga ba kraw bat ka jing Sngewbha favor bat ka jing Sngewbha ba it ban ga rupa ban ga ksiar pingan da repeat igata kong dangla bajit iga number ba bani ga spa ga bakraw dangla bajit iga jing Sngewbha ba it ka loving favor bani ga rupa ba ga ksiar pitim nam ngani thoifi lada fi sham ga favor pitim nam kam da don kam ba pin hab ban da riu spa hagadok ngakren finyi khsat bangini roy ai ngoi Blei ga ta ga dei ngi kwa ban biang ga kam ga jam ga kamai ga ji ai ngoi Blei ga dei rei fitem nam bani ga ta fi kam don kam mi ga favor jo Blei nama ga favor jo Blei ngan da repeat digni kala ban penkot yang gi khon jong u siga kerdan ka ba siar ba ga rupa kanam la da lai fi ngin da sham gi jing sham Sngewbha jo Blei ngan ye thobe fi ka dei ru wat ka jing da ta pe bat ngan ga kitab ki sam ngala ongan puli kham bon menta ga sngi pe bat ngan ga kitab ki sam ga nong ka basan ngin ye pe bat ngan menta na ga khot ga ba khat ar ngai i hang ni ru ga don ka favor jo Blei na ga khot ba khat ar ga nong ga basan kitab ki sam ga ongom ne na ba men kyrkhu yo ba hok a try men kerkot yo u da ga jing le age kumba daga stick fitip kini ke Ktien Jingiaroh daga Bible English ka ong favor digi translation English ka ong favor ngan buk mengada ke Ktien Sngewbha wong naba men kyrkhu yo bahok atrai men kerkot yo u kamu ke jingiaroh men kerkot yo u daga jing Sngewbha daga favor kumba daga stick ngan itu ifi lada vidai daga favor jo Blei pidana po ga jingkyrkhu ga jo Blei hallelujah nginem syap tiang ya ga egero menong amen de Ktien fidia babong u kyrkhu ingi de ga stick ka pamot gomdo haswa jingiru danu Blei sedin jingiru danu Blei Syaga side jenga kaman jingiru danu Blei syaga liang diang danu Blei kamot mdan ksot dan bor jingdom bala yang abde pi ladangi don yang favor jo Blei Nata kadau ngan penifi nginem syapti yang gairu nem dan atiar kabala ban tau persya ingi kaban mentoy lana fidon yang favor jo Blei menong amen fitim ne am ngan ye toifi ka favor jo Blei ka jing Sngewbha jo Blei ka de ka bangi don kam menta ngan ye toifi ki kena samlabat ye barok lang de ka burami long ke long pa ngan ye toifi wat ka kerdan ka jing nang jing start ka bangi ye be ka pertai do ngam penrem mi kata deban be syuta rewat kataru kana mlaban pen poyengi kakat bagala ke favor jo Blei ban penkot ingi ngende tobat
Bawat ki yang Jingshem jongiru ngis day banda duai ba bangini banda nga favor Ktien U Blei. Ngan puni nga Bible to page bat nga napo ka kitab Genesis ngan ya terter. Ngan sapoi siya main message. Fina page nga kitab Genesis nagani ka dekat lani ka lenong nga kat pra. Ngan puni pi nagani ka dekat kabalai. Nang ni fin sui gini gigantian Sngewbha. Khmat U Blei, Khmat Briew, ngan 10 ter. Fina pay kat pra Genesis, dekat balai gong gede U Abraham bad U Blei, bad gitu ki angel ki bawan. Gong U Abraham udah ong go kenrat jenga, lada menta melayo iga jing Sngewbha Khmat jame. Wada ya lat no ngagerpat eme nalau syukri. Ong labat nga ke Jingshem Sngewbha. U Abraham ong try namar pitip ini ke story kiwan gitu ki angel wan U Blei ke dor gitu ki angel bad ki wan gitu pitip nem uni Abraham uang ladang ala Shem ke favor dang ala Shem ke jing Sngewbha me try what ya lat nga pitip nem ladang fi Shem ke jing Sngewbha U Blei unem ya lat naga yeng ke Shem jongi. Baga Bible go on, bau Abraham uang. Lada, if I have found favor in your eyes, lada ngalayo yang kata jing Sngewbha me, but we are keren kumta. Fitep finda pulih naga dekat ke bersipau nganem da pulih show, namar ka ong boleh chupet senga nganem da pulih show. Finda pet naga dekat bersipau pat, uyo yang jingkular ke berkrau tampar kata kalong bau neu angel la neu Blei uang baga juga ayom le Shem snem men sayo ilau jong ukun chenrang baga sararu kan sepun kun bagan sakakun. On Ktien U Isak ngai I gani gawai bang ye tip lut barok nganem chong slam mang ni baga kerta ga do U Abraham ba Sarah kila adap kot kimla sho ban pun kon kam dei shu ga kerta ga bagin nang la ban conceive ban yo kon reng ani thoyfi ye gi Briew gi bidani ga favor Ktien U Blei la ga do kam la shu kam favor Ktien U Blei ga nang la ngai I ba wat ka bam la shu ban pun kon ru daga do but daga bor Briew ki Briew gi ba Shem ga favor Ktien U Blei kala ba long ga baro hallelujah ngai ibu Abraham Shem ga jing Sngewbha to pe ba nga shisla shedin naga ni ga lenong ba khat kendai nga bon ba gi dekat Bible finda pulin la ga lenong ba khat kendai na ga dekat ga ba Ri-Bhoi ga ni pat ga dei shipang ulot kini ko ong ulot te ula ong hakmi U Blei ula ong ha ulot hakmi ngala syak kenya me sepang ganiru bangan om pen kelono ye gani snong supaya cingat tiak kendiat maaf daga babura me bilang barok aku ban yo ye attention kini pa gani sepang ulot gani tu kendiat daga background story ba fin shai kini itu ke por bau Blei ulah ada penbena bentang no iga Sodom Gomora ke family jong ulat ke dan nanti po Sodom Gomora baru Blei ulah leit ben pak kubor ben ong mino ulat mino ke family jong me mino ke long yang long sem kenang menem jot lang bad ketika jing Jaka jong ketika Shillong Sodom bad Gomora nama Blei un setang fitem nem ulat uhab ben mi tang bau aidau ngai ibu aidau wong wong atrai namar ngamla syu bang atlot ngamla ban let syu shalor lom nganem kren ni kata men de Sngi wong ngamla syu ban let shalor lom sha inga bangan syong tang ga ni ga we ga snong ga berit ga ba Ktien soat de wong ulot sha inga bangan syong ang ni fi tim ne em uni ulot U Blei sha la ga sha ulot ban syong ang ta Badu sha U Blei ban syong ta pitim na maga jingsi sha haga plan Blei U Blei ulamut wat ban tang wat igni Shillong ka Ktien soat ulamut ban overthrow daga Ktien perang ulamut ban penyap no igni Shillong soar ban tang no ringkat baga Sodom Gomora ndre haga por ba ulat ulai ban kerpat wang atrai ma pinga ngadon jing tlot ngambiang lot trai ngamla kiu shilor lom sha inga tang mangan syong shiteng lenti haga ni Shillong red nong ba red ka Ktien soar U Blei hang ni wang ngala sha fin the pet daga way translation wang I have favored wang gumta wang ala favor kani ka Ktien sha kam dei tang ka permission kani ka dei ka jing Sngewbha Ktien U Blei sabamo uni ulad wang sha mangan syong U Blei wang gum ni ngala Shem Sngewbha ye me ne ta dawngan sha la ga sha ba men syong ba udah ongru ini gawe wang namar ba me syong ga ni ga snong tengan nam tang nam penjot ye gani nga syek ngai kum ni kenu ga snong ka badan ki Briew ki badan favor Ktien U Blei unam penjot ye kata
Ladau sayang ikat ni, bagi Sngewbha Blei yang ni nongba bagi jat Briew bagi Ri, ngangai ladang ikat ni dan ni favor jauh Blei dah lele ru unam penjat yang Ri bagi jat Briew. Menung haleluya. Kani kadai bagi Jingiasyam ru, ngan I Syiemlieh giba bon bak giba ya jing ladafi marwai piang pidan favor yang ngangai kadan jingiadah yang berawai. Ngeranget juga ta, lada marwai ke Jaka tray Jaka kta, fidan favor no Blei. Nganget ketu ke Jaka tray Jaka kta bro, kadang ke jingiadah jauh Blei. Ngai iya ni bau ong hau lot ngan yada laga yada. Iya ni ke Shillong namar meshem Sngewbha Khmat jonga. Fitip dan berpenrem hai ulot shibun ngalap ulot umdadai uba flop pada data. Ngam dan por ban kren ulot. Bapinda pulih sidien ke ong ulot udah bohok. Finda pulih testament bertemai. Dengan nama keren ni kata, dengan keren ni ke favor jauh Blei. Tak pebat dengan ke kitab Exodus. Dengan yat kum tu ke Bible nganget. Pinyo jingkyrkhu minta ke janbit. Pinda pet ke kitab Exodus kalau nong ke balai. Kini ke khot ke ba arpuwai. Dengan pulih ke Bible hang ni rufin salap ke Ktien favor jing Sngewbha. Wang Blei kum ni wang bat dengan ai hau ni upat ba. Ya ke jing Sngewbha Khmat. Jongi Egypt batkan sejaru bakaba fin seletno pin letno sudah. Ong lang bat ke sur bejam ke jing Sngewbha jong Blei. Pi ngan ya tu fi kani ru ke story yo Moses bat ki kon Israel bau Blei ong ni page ni Moses men hapan ya lami unu pat lang jonga na po Egypt paro kinongshun shete juri kanan jigate ke promised land but fitem nem kadang ketu ke jing excited bagi ni mi nganem shongshuang tang ila tip lot ya kata ke story kadang ke jing excited bagi mi not na kate ke tersim sot jong paro ke bala ring merawi ki degi spat snam ki kon Israel fitem nem ha ke por bo Blei wan ha ke lenong ke balai kitab Exodus upen pau yo Moses uang gom ni Wang Moses namar bangan Shem Sngewbha ya me bagi ki patlang jonga ki Israel ngan airu wat de jing Sngewbha ya ki Khmat jong Egypt ki nongshon bau do ongru ya ne ba pinda let pai pinem sulet pai kum to thli sudah Blei ukwa benda pendap iki de jingkyrkhu bekrau ngan ya tuifi ngan de pulih shu ke Bible fitim ne am ki kon Israel ga ne kalau nong balai ke Bible ke ongum ne kindami nang tena Egypt ki klami thli shisha ki mi rengkat bat ga ksiar ba rupa kidami wat bat ki jankop jansem ke jong Egypt ngan keren ni gani ngan katu kat ni ngan keren fitibu Blei uyo ite bangirung isai don nongshot ngisi kynduh jibun ba ke nongshot ngam keren gi Briew ngak keren ye ke jingpang ye ke jingiaroh ibabon ke jingdoh ke jingkyrkhu nganam jer na ni ngidon nongshot let's say don na prejungi lengi don dagi Briew wiru gi bashot Fitem nem ke Bible ko ongum ni ko yung Moses ong Blei Moses menemi nang to menemi thli sudah ya me on king artat badu padlang dagi shar gi rupa bat dagi jankop Jingshem na benta gi kon kan thai bat na benta gi kon chenrang ngani thoifi ki Briew gi bodani ko favor jo Blei da lele ru ki nam sa thli sudah Kindon ba ye ke jingkyrkhu jong Blei bangadang nget ru mdai tang ba fin shu ya kom to ngasai ong ini ke Ktien ngan yai ong pitip mengi ladang ilalat na Egypt kanunu ke jing syate ngim chumi kom to ladau Blei pelat ngisai mi ringkat baga anointing ngak ngai ke ta Ktien ke dei ke bala long dot long snam nga ngan de slok wa di Briew khambon gi be syam gi jingpang gi bala tambah Blei udang penkia amen kira gi jingpang gi ba ong no lakut lat ladu jingkerman mlashu iru rei hadin bau Blei pen kia ngande iko mi kita gi jat Briew kita gi jat long yeng ngachet ngai igini ga wei bakatu ga jing pelat jong Blei na ga Egypt jingpang kam dei bu chu pelat kum tu thli sudah udah pat ringkat ba ga jing pen slek kepala da Diengdoh mapi igi wei pat gi bapang kiru kinyo kia aga gerteng jo trai ngadan ngelaju etu ngane etu bon ni ga ni lagi snam gi berem ngada gi jingpang ga bangala dai ban lari ban yap dengan nam dai tu detail ngalai tu bon sen ngana mut bela jet mut bela yap nama ka dai gi jingpang ga bala syurkai do ta wat ki nurse ki doktor ki ong bai mlasho lakut hi setang ni gemit ki bayeng ru ki layeng du lain hagi si gi bangala kham si tom hande po hospital
Nama leksi kila yang bondu lain siti sebar kiwan rung ki pet tang kendiat yo ban pet ngam yo ban rung sepo la thok no admission haga kamera ke bangatia. Itu para jengau ong imat kila yawan ban pet kado imat. Fitem na mo don ye jingpang ngana mo lakut Ri-Bhoi U Blei hadin by pastor Iwan ban bukti kata la de si pau kat san stem chua si tengbet kat RBJ lingok kumno yo ban rung ga hospital in the bukti ketu ke jing play je ketu ke snam ke bami na ke ni Khmat janga ke sange baru Blei open kya yanga ba por open kya nga so tho tangi ni ke wei mga ai buram su Blei pitip ka por open kya na ke tu ke bangala de ban let no na ke pertai ngatip tangi ni ke wei ba ula pelat yang na ke tmer jo ke jingiap Egypt ngam su wan tli sudah udah paru na ke jingkyrkhu ke bangin longpat ke jingkyrkhu segi wei pagi jai bener hallelujah nganget don prejo firu ki bala longkum ta amen ngam kren tangi la de pila de ban yap revi klam yap Pilat na to jingiap mdai bau supa tuli sudah la da vida ne favor jo Blei ngadanget pin yang nang to mdai tang visulat yap pin da senshari la jo jingem da favor jo Blei u Blei unyo ban kyrkhu ipi wat ban pindon kam na Bynta ke himau Blei ngaset ngai igata la da vida ne favor jo Blei pinam long tuli sudah ong lawan nga amen pe ban nga na ke kitab Deuteronomy ya suki ke Bible Nganget mentai ke Sngi kene kandai ke background mangan khamwan ra shibon ba ki dekat Bible fin pen ke kitab Deuteronomy ke lenong ke balai pulai fin pen na ke we dekat nganem pulai jrong ke ne namar bagai yo ke jrong ngampat poi je main message fin pen kitab Deuteronomy ke lenong ke balai pulai kene dekat ru ke ba ar pulai kene ke por bu Moses ulai ban kyrkhu ke khat ar judge Ulai ban ai itu ki jingiaroh mo ke possession yuki Moses uang ke dekat ke bar pulai uang but sepang unap tali ulang ko nap tali ubelahun dengan jing Sngewbha favor satisfied with favor on the Bible English kong nap tali ubelahun dengan jing Sngewbha but ladap ru dengan jingkyrkhu jo try yok mame ia gani ke Sngi but ke Sohthri ko avin pechinga kandiat Kita union up tell you the way naki tribe jangi khan arjat jangi Israel berga por bo Moses ulai ban kyrkhu ga way pagawai ga jat ulai ban ai gi ye ga possession ki ye ga Jingshem ha ga por bo pai ho nap thali ngalap ye ga ne ga jat nap thali kare ga kham crown na ga ne ga angle na ga ne ga liang bo Moses wong you nap thali wong kare ga jat nap thali kare ga bahon ha ga favor jo Blei Ngang cek Sngewbha ngai kata ngan keren kumne gini. To ai bangingin mohon lagi AKA jong dok ber pertai ai bangin hon na favor jong Blei. Uni unap tali lani gani ke jat nap tali vitem nam kam da hon ni gi wei pat nganam keren ni kata yo ga slam kam da hon na ga AKA ga jingdan jingem kam da hon wat la daula ai ye ga tai ga pang shiti je sapngi vitem nam ga klam da hon ni kita ge baro gani ga jat nap tali ga hon bet Haga favor jo Blei. Mengi teng ngi syait kum baklang ni. Ngi mut bet la dala yo segetu ke kam te tharai ngi la hon. Dala yo ke kali la yo skuti la yo Taiew le jong. Ngi la yo ke kerdan ngi la yo ke kam gi jam. Le si ngi la yo ke shongka shoman ke bebiang. Le si ngi la hon. Hoi kita gi don kam ke jingem ringa kwa fin bot ning kong ke ne ban ong. Nganam hon de kita ke AKA ka banga kwa ban hon ke dai. Da favor jo Blei. Tongan pen isu syo Pret bat ngan ke kitab menikong Samuel tongan nam da pulisho Shushu pet no senga nganam da pulisho finda pet na ke kitab menikong Samuel ke nong ke bakan rio meno bukan mau ba usim sol u attract you David utai unong aplang bra udang kena teenage boy u attract haga por bagawan yele ke to men simbaman usim sol ukan mau tangi we u Briew ba ukan mau we tangi u David finda puli ko ang yo David la syam Sngewbha do Blei but do sim sol ro nga syat ongum ni ki Briew ki budan favor jo Blei ki syat yo jing attract na ke Jingshem nama bagade ke online ngamnut ben yathu igi jinga lenti jonga nganam yathu iru
Tamangala experience ye ne bala da fidon shisha ye ga favor jo blai kene ngam kop serong ngada penrit Khmat U Blei ban ailot ka buram jo blai bala da don ka favor ngal alab la da ka favor ke jo blai ga don hangi fitip ka attract shisha ye gi long he long han ngai iba ka la poi ka por ka bagi kotlat ki wadi ki Briew ki budon favor no blai ngan ong me gum ne u David te u smalang brot tu por mau unang teman tanya ke dui cara nang sibon dah ni ke iru ke bani thua ni ke ba udah long skilled wala dah hadian ngitip ye ke skill ke jong David nganem keren ni kata fitip akan ni ke Khmat bakhot sol David udah ubam dah ni ke iru ngani thui fi unang teman ye ke dui cara tambah dah don favor jong Blei watang dah ke jingtem dui cara ru kelabiang ban be ke men simaman nagi jong sol pila ban ong mengilang barok ngilang ban ong ngingim da don jingai bon ba ki ba ong gumta habang Iasnohkti ki ong itnat by van de pay gitu ki shukri jo try si bon ki ba da don si shai jingai itnat ngi kwa lang tamba ngim long ngim don gift ngim don jingai ngim don jing slap don jingkot ngim real spa bat gumta ter gi kren ngani thui fi kata baro kam da shong dong reme abai kren bat ga jing Sngewbha jo blai Namala da fidon ni jing Sngewbha jo blai ngani toifi pin poi shisha sigi Jingshem kan attract lot di pibaro munu bagin mau ge esta ngakan mau kan sai ge esta bau tu ubadon sibon gi mahadai pen man na preng gi mahadai baro ka Bible kong ula attract do ge esta namar ka Sngewbha Khmat jo blai Pinga ngani tuifi ka estori tanga konswet naga jinglong konswet ka kot sige jinglong madai mdai naga donu daw ga biang de naga daw ga ka favor jo blai na tanga daw nga kwa ba fin yo men sim men tanga janmit nai pej e kat no pila ban kamai nai pej e ga tulop kat no pia la boleh la kyrkhu Taiew U Blei la fi skong ba fidang don kam chibon duai tamangan ye thoi fi nai pej e ga saving account fi don kat no bank ga ko fin pej kat no ka spiritual saving jong favor jo blai fi don na daw ngan peni fi ne pay David fi ne pay ga Ruth ngan puli shoot na magan sabah me ga por fi ne pay ga Ruth ru gong la Sngewbha ga Ruth Khmat jo ne Boaz de u bakrau betri udah uken ram ulendan haga tu gahima uni udah ingan ong be uken jas fitim naga Ruth kadai ga bala deb yap no ukurem kadai ga bam dei hiru naga tega jat ben Riu Israel nrengan e toifi wat ka taru ka klem khanglat U Blei ban Taiew ga Ruth la daga don ye ga jing Sngewbha jo Blei Khmat U Blei ban Khmat Boaz ye ga ni ngan sakran naga youth camp metaga Taiew ga dai ga youth camp ngin select station Ri-Bhoi district ngilai palat ye si spangot ge campus ge register fitip menen ye shong committee ye executive committee hangte si jrong da do sibje arbaje janme da do nyo beje prabaje ye shong ba nyo ganta nge thakhle ban nge duai ban nge penia ye ga administration ban nge plan ban nge perkhat ye ge youth camp fitip ne nga plan ye ge ban kran chite tenganam kran nang ni tambangan shu ai hin nama khambon ngi ne yo le chite fitip ne Ikna samla la daga dai shisha ba finyo iga shongkha shoman ga badai ba finyo igi Boaz shenrang bat kentai pimda don kam iga shadi.com pimda don kam itu matrimony.com wala da don preng jong ki parlok ki ba ong gaturu ka mentoy tengam tip pimda don kam iga ta pimda don kam iga waipat Bafin poi juga shongha shoman ga badai nganget ru ka don jingiaroh ba ga favor jo blai la fi don ni ga shongha shongman la fi ban don ni ga relationship ga badai nga kwa bafin don banduai ban try favor nga try ngan don ga jing Sngewbha na me na nganget kan attract igi Boaz kan attract igi ba crowd betri ngam kren ni ga jing roy ga do nga kren be ga bagan jaman sim ong lawan nga event fi ngan itu fi ka jing Sngewbha jo blai the favor of God kadai ka bangi don kam palat sapule ne Maya ngan puli show sapule ne Maya ka Bible ko ong uneu de tang nong ra khuri te ka Jingshem jo ki te ki jong artha success Babylon je Persia je te uniru de waini ki shikri jo try ubadap si sha de ka favor jo blai hallelujah nga ngai igum ne ka Bible ko ong de tang kop bera
Nora kuri fitem na am kop bera kamut iu kamut uni udai uban haban di ningkong igi jingdi shoban di usiem barun haban bam ningkong igi jingbam shoban bam usiem lada kumno ke don bi igi jingdi igi jingbam uniap ningkong Nehemaya ngaku mi kata kajat pos ngandam apply la noro ma uniap ningkong uni lada uklem yap kamu usiem bam kamut kam don poison kam don bi ngani tuifi uni udah naga kam ka bolong reski tang bala da kadan ka favor jo blei klem yap fitip don ki babon ba finda pule ge history jo gisim bagi persang ban assassinate di gisim ban penyap ki shet ib na ta kadau haban don kop bera ngai don ki kop bera ki bayap age history nrei unemaya klem yap Udi malagasi ba malagasi na bentau siem uklam yap ngani toyfi mdai bo biang ki cook apo ka kitchen department ne de bo dane ka favor jong play ba mdai tang ba ulat na ka jingyap ngai uni ba ka wei ngi wong ni siem nong shon jong Israel wong belai memat sngosi mendaga skin Nehemaya belai mesngosi namar udom gadur Khmat ka countenance jong ugalong dom namar bo ula bena sepang ka jing lamwer ka jing penwer ye ka tega ka shnong jo uga Jerusalem po Israel la klem ki kenro bo ni usngosi wan us em wang balai mes ngausi ngani thoifi la na fidan ka favor jong blai wat kinong shonru kin yo iba fisosi but kin yele ban solve the problem Bau ni usim wang an lep no yemen maya wang su pelat yang usim kenrat ngakwa ban lek pai sila ke jong snong ban tei pat ik te kenro nama kala jang ni ke jing jot jong ke destruction jong ke te snong jonga ba vite uni usim upelat ngang lengo ye gani kade ka bom la long ban pelat de usim nong shon ubashun ni Israel ban pelat you new Jew you new Maya ban lek ban tei ye ka bagi nong shon gila de ban pintua ke kenro Jerusalem Kita pelat you ni ngai ibu Nehemaya udah kam nodru ngai dia tuifi lalu video ni ke favor jong blai pin kam nodru mendan bawa ngamen ngatrai vimpat syai Sngewbha nganda pin syai kita menubukan mau you Jesus Christ Matthias Ri-Bhoi ngai ketu ngai Shillong funny ngai samut nganda pule Pikan mau syabu try Jesus le rong itu ke jingrong de jingjob bu syong halor jo kon kada menubukan mau syabu nga amen Urung bat kier wai ho sana fikan mau ke jingrung ke jauh jisu pindah pule syua ba unrung sikato ke snong jong ubekini pendan buram yu try pitep jayu ke jaga ne ke jingja bo try uang ke senran uang ke ni ke jingja ka bang ngam tip ngingi nut ne man pentri kam uang gom ne uang kilech ti ke snong da village ti ke snong fin salap ke kada ba di ukon jong kada bola te ang te Ti supelat no you tahu kada bagi kon kada sawan yalam senga lada dan menu boong bakran start buat kata Ktien lada dan menu bakeli lada dan menu pertau sebang kata utrai wang bai gom ne bo utrai dan kam ngai kata fitip ngam supuli gom ta hato mudur wang lech ti ke snong pin salap gi kad you kada bagi kon kada pelat no you tahu belate Ang baun wan ra senga dan bakeli lesi un keli utrai jo tau kada lesi ki ba itho i kata ki kada lesi kin keli ke belai fi shem belai fi pelat jisu wang ong bai gom ne bo utrai don kam osusuk ma benda de bo pa ingi kala shem jing to mudur ladang apa mengai kena semlangat ong rung la rung ti kedukan shem kat ka bodan tun da keli belai ong pa ba Ivan kinong wai ta fi ka kam dai besok Bancu ang hilet pelat wanra dan keli ang utrai dan kam ngani tu fite boleh unot utrai hado utau pot nama utrai udah ubadap dan favor kapat krautam ngani tu fin kam not Nehemaya fite unot nagano geliang ule kamne Nehemaya uklam ang tabasupan syuti mau udah tho syuti ban pan syuti ngase yo mensim Nehemaya ban pan syuti nam tagi jeseng fite Nehemaya uang kamne uang kenrat siem Mendai tang mamen su pelat yang abangan lek pai bantai kata ke kenro ngakwa mamen da paru daga shiti ngan pa su wei Briew bepet ke forest department pule ke bible ngam kenma kurteng wei tu
Phía kan mau thorai uang pak sha iwe bangan pak ke sti nu bapet ke forest ke tiga cloud ke tiga kynduh ke siap uang ba un otno itu ki ding ki babana ke tiga cloud un haban ayanga mangalira si Jerusalem bantai pat ke kerdap bantai pat ke ni ke kendro ban fitip wat ke ta ke jingpan ke bala long extreme ru uni usiemu ayu ne maya uang shem ke ni city ban urap be ke city nadu nang tai na hima je ki nong shon shadu city Israel udah yo ru wat ke ding bantai ia ketika kerdap support Jerusalem ngani tuifi la fi don ne favor jo blai pin yo ige ba pim dei ban yoro ngan ong bai gum ni unda pendan kam sendan de ginong shun ban pen biang ige jindon kam jofi la ju bna itu story badan wai itias bam ngai blai sa marjan bat ke bashir raham bai blai ba it you try wai ke teman Briew Jingduwai be melagi Sngi ngaji Sohthri ini ke Jingiaroh shisha Duwai be melagi si ke dei berana preng ke Jingiasyllok ke Briew ke bela kot ke kerta ke bela Ri-Bhoi ke dan Jingiasyllok ke dan kynduh jingkyrkhu ke itu ne ke story ngaji Sohthri ini ke story dengan pulih baga duai be melagi si orang Taiew Blei be mu Jisu ke duai orang pendap engang ngaduna ta ngam dan pisasyo ngam dan bam ngam dan kau ngam dan jor ngam dan baga jer be gum tak halah be but you Sngi dia besar merjan itias bam ngai Blei usik ngap lorni be kedua igum no mau ni ku abe tanggo we galat ban ben yi banget Blei nama yala dia ngai Blei umut bet ban ben udan ni we ke plans ni ong ngayo Sngewbha ka hala ba ong dan kau shu bat ba ong dan shu ige gala de jer te ule no ne Briew ule ne ong ngan le thiet lut udah thot da list kat ba nang duai kat baka ong mga dunay tau udah thok uang ngan le cheyo ngan thiet ngan selek bo ka te ke jingkhang jengka badagala shim ye gitu ki jingbam uang ngan sayang tu ngan song U Blei don dei mga buan ra jimbam ba fte udah le si shau le ra ka kerdap ba le bo kata ka long keme ka le play badagalap shisha kita ki baka duai tik tak baik kat tu san kilo te san kilo baik boy mandela boy fte ka ai ngoi U Blei Ka ngoi Blei ka la arsha ka duai arsha ka mani kong try nga ngoi me ba me yo Sngewbha tik tak mga ong ma ai ba gom ta te wan yang ngan san new itias ong ne U Blei dei mga kong kata gen de U Blei upen siu do nong shon jonga nga Sngewbha bang U Blei jungi fitem ne am you ne maya ka long kom ta Fina pe igi Briew jong Blei naga Bible fitip ngan ai mesim la da nong shon nai duai bagin jak nong shon ai bangin duai baga favor kan jur kini nong shon ki ba pendap ya nga ba de fi hallelujah nashem extreme megata fitip ka favor jong Blei dengan bo mdei ka Ktien extreme kalong extravagant kalong halor katika bamla batai lena fidai nega favor jong Blei ngan ye thobe ye fi temnem pindai gi Briew gi bada dap shisha daga jingkyrkhu ngan pin ye fi gi nega wai ki Briew gi ba sham Sngewbha fi kan mau nega Mary But one to angel ban ye tho ye Mary wong highly favored one pa pade ga kentai Briew Kabala da don shisha ga jing Sngewbha jo Blei kada yo ban pun ka diu Jisu finda don ga favor jo Blei on pun bet ga GM jo fi ga bakrau ye ga bakrau wala fi ya yang tiga ba kat no ye ga sam kat shibadai la fi don ga favor jo Blei ga nget bet kanam kha ga basneu kan kha bet ga ba Kita kedaungan penifi mentangan poi show Samuel nget ngalayat sibon ba wat tang ye dekat Bible ha ga be dai ga jingkrau Joko favor jo Blei ngan pen fi ye kene ko we nong rem ha ka nugru kom ngaban fi ngin yo mat ban ngin yo rung sa ko favor jo Blei pikwa na em kata ong ban nga amet pet biang bat nga ga kitab ka bani kong ka jo Samuel ngala da puli mena kene kitab ka bani kong jo Samuel ga nong ka ba ar ka khat ba ar pun reu ngan ong ka ong gum ni utau kena Samuel ula nang san ba ula long uba Sngewbha udo try badagi Briew kani kadon jidai baru Jisu namari Jisu ru ka ong Bible bala chem Sngewbha you try Jisu do Blei badagi Briew bangan dia thui fingan pen I tang no Samuel nganem shong slam namaka kani ka Bible study fitem ne am la finang I kani ka nongrem ka bo Samuel unang ngala dep tip lupa ba mentau snam with mai ka favor jo Blei kan bot yang abedepi
View Samuel ke itu ke Bible udang kena ke por ki Bible scholars ki ong udang dan tang khat ar kerta haga snem ngasai ngau tenat ru bau Jisu haga tu lenong ba ar Lukas udang haga snem jong ke dok ba khat ar snem kerta take Baga Bible ko ang ulasan haga jing Sngewbha U Blei bagi Briew Jisuru udan khat ar snem kerta Samuel udan khat ar snem kerta kadang ke jing Israel mengne hangne ngan song epi ban yo ego favor jong Blei kam dan kam hadu bangin rangba wala da fi kenaru da fi dani ke Nonglum Blei ko favor jong Blei kam long limited Neta ka daung ngan pin ifi u Samuel ke Bible ko udang kena khat ar snem ke kerta but ke Bible ko ang ulanang san Hagatay ka jing Sngewbha U Blei ngalap ye gani gaway. Ngani thoy fi ko ba fin da shy ye gani. Tip haga jing pule Bible jonga. Haga jing pule Bible jonga. Ngalap perkhat bai ga long yeng long sem jo jong Ri Samuel ka keme ga de ga Duai ga de ga Ri Blei ga de ga Duai ga Hana wel kana Ri Briew biang pa jong Samuel ngai I ba Kila tap yo Samuel la do udang kelong. Ke Bible ke itu ko ang marsendap no ika mo ika tika porban no bun yo ne u Samuel la de tap no shiga temple tabernacle ke Jingshem dan Taiew eli lyngba. Sabama. Ke Bible ko ang la tap no daga hana badu elkana kimi kpa jong Samuel na do udang kelong ngasai sngosen ai ko ong ba usong sa ba to ke temple haga tabernacle ki kimi kpa ki one visit you tang shi sin chi snem ong the Bible bakin one ra jan tamai you Samuel ngasai sngo sen ai ba you Samuel uni ladang ai to ba da don bai ke Jingshem jong ke Jinglong kena uni udah besak marwai nagi besak marwai dan paralok kimi keparu kiwan tang sin chi snap ban ai jan tamai u kiwan visit bangan itu fi haga jing pule Bible jonga ngalap kumni kan jen dala bha bari Samuel haga yeng lejong jonga hana ban elkana ban balai tap sa temple haga ni Khmat kan jen dala bha bakin ri Samuel ha yeng ban bakilai tap sa temple fi te balai ngan itu ga daw ngan kranbek kumbaga Bible gong fitep aga por bakilai bo yu kulung kena Samuel siga temple ka Bible ka itu gong umni kadang ka jing jabok baga jing kenriang ka temple fitep ne am haga jing shisha ka temple U Blei ka de bendai ka bakhot ong lamal nga amen haga tu ka Sngi lifeway trick ka bangi pelong ka Jingduwai made New Year ya don kat tu kat ning ye bon dagi sepangot and you talk kumbaga long ka personal experience wala ka online. Fitep tu siya din baga leadership ki Duai bang ye Duai sipang jongi. Ban Duai sipang jongi dan ki parlok ki bang. Ba iban apa ba yang si Khmat kum to. Pi Shillong kum ikena red ibam kwa man yang pi non emotion pi klam show emotion but pi nga yang si sha kum ta. Setiap ki persang ekli balai filong tu ngina mut fin sayam ngina mut baka leadership let's say in them court sale let's say sipon bagi ekli nga balai filong motionless kum tu emotionless kum tu fitip kawan jingtiang wala gede ka kam ga crowd gede leadership gede ka biang ke penya inoilam gede ka buram madu kata fitip mrai haga por ba Duai na ga Bynta ke Jingshem jongi fitip nam ga dor ka jingtiang wala nga yo so jing pensle ka bajor Ngan jing tiang naman ngayo baga ni ka por bo Samuel udah na temple U Blei Sngewbha na breng ye ka yeng jong eli lyngba but ki kon jong u naman kini gidi nong take care ka temple penban kila penjabo kila pen kenriang ba kila kenriang ka temple ha ka por benang kelong Samuel fi ngangan krani gani kendiat yang hilang barok daga ba buram fi naman ka keep palo aga donut tongin na perkhat bai ka jing Ri Blei Tong ina perkat bah ika temple, ina perkat bah ika ni kam namar pastor la ju aju kai bagai ju Ri Blei kam dai kam niam kadai kam yap kam em. Ngatiang ika taga Ktien but fitem na ngam don emotion tu Sngi nama ngada jing tiang a try yo melap yang aku mu eli
Ubah ke Jingshala jit Diengdoh ban ki kon ki bla de ban support you pen ban ke Bible kong ki kon jong Eli ki aurea ke kerdop jong ke tabernacle ki nyau ben ke jingknya aingo ki dia bam ke te ke bakimpat de ban bam ki ai u pai lang de ke batam kentat u blei na benang u pet you Eli Diengdoh u bla temen ba ke ni ke por ke Bible Philippine ke translation le kong ulang overweight u bakya u jrong ni Briew ni Eli Diengdoh ke Bible kong u blei Wan man bishar yu Eli Diengdoh ong ngam Sngewbha setia yu Eli naman uyasya kon palat u kampen Sngewbha kon ban pen Sngewbha yu Blei ngakren daga babura mi kimigi pa tongin kampen Sngewbha yu Blei ban pen Sngewbha gi kon gi seo daga baburam Tiap ke Bible ko ong daw lawan u Blei pen pau Samuel u benang kena uang patient Samuel ngan sebishare ke yeng jong Eli naman uni ula kenriang ula pen bet ngit ke temple ke bala de bande ke bakoj pen ban ke klem koj ngan dia tufi ngatiang ngakwa bangiru ngin non lemi ke Jingshem ting ke jong try ngin me le kai fitemna u Blei udah bishare u Eli Baudo kajing yap jong Eli gini kaba skausi kai kaba jabu ramru wat ki kon jong ubero argot u Sohthri baru Phinehas ki yap daga jiyap kaba jabu ram nama kini ki bala ajing shisha kila deban ri kentang ko ke temple penban kila pen kala jabo dai hakum ke taka khap bala tap yo nu kena Samuel penban ngai i gedan kaba krau pelat now Samuel ngakwa mengirung ini pertobot yo Samuel ong lang bat nga amen Dan fikir parlok jengah ngan keren lagi keren kiba ong naik keren pelat u Samuel mau Samuel dan tong Samuel tong utum dan jadi bagi pat bak ngam ngai je kata walar kadan jingi dai kat tu kat ni tapi keren lagi baju leo la dau kena Samuel ku bedang kena ula ti terangi ngimla uni ubam dan Bible study kembayok mengimal lagi Tuesday ubam dan mentor ubabiang nama Eli do mentor ubakenriang Ubam dan paralok ngaling asyik onggum ni. Daw Daniel ru at least udang don laingut ki paralok dang biang. Wada sak marway makenaru. Samuel te em. Marway te marway. Ka Bible lay habang puli nga onggum ni. Haga jingsi siya ki konjong Eli. Kila de bende si paralok em baru Samuel. La de bende lek kailang. Fi kini kita laga jong ke jing muja ki konjong Eli. Kila ega bakenriang. Samuel sak marway. Fi tiap nam kamde ke besok. Kamde ke besok. Nama kami ke kam ke basi Sngi Syiemlieh kene. Fitiap u Samuel usat lagi paus nam hang ni ke temple. Ulah telon wei benai hedin wei benai wei snam hedin wei snam ke jing kenriang je ke temple ke klem bet ngit de lelai ru hang Samuel. Fi ngangayu i kene ke jing shisha de u Samuel u de ban yo elek kai lang. Ngi elek kai men shodang red ngi elek kai marbol. Ngi elek kai ngi pula tom ngi shortcut kudi melajar nanti kapa bon jat ke jing elek ngi pon ngi dang red menchua mentak ngi igem dan ngi elek kai su kumta magila nang lagi computer games fitem ne uni Samuel udo i kata klem yo da fikli Samuel melek kai ayu Samuel pon dang red fitem ne uni udang ngi elek kai but ke jing penbiang i gitu ki deng penyang syarak uni udo boy penbiang igi kepu pen i hapok ke tabernacle uni udah bersumar ke senduk Jo Blei uni udah berpenkot ke temple uni ngan om pi ke jinglek kai jo uni kena Samuel ke de bersau sin aiba yo enjoy tama uni ulah siu ke dor ke beram ba ulah do ye ke ni ke bekerja do penban ulah yo ye ke favor ke bekerja Blei Ngani thoi fi haga ji pule Bible janga ula dai ban dem sa sport temple kimi kepala dai ban Ri-Bhoi u yeng jong no hitip em baga hana ga dai ka reu play ga reu duai hana dai ga Nongduwai nganga sayong gum ni la dan kimi kepala duai on me Samuel bet on me bet Samuel la ta dau and I'm Syiemlieh be he besan tongin em sange ban duai namar on me Samuel bet Wala lagi ima kenriang sipor katu ka datang sipor haga wega skite kin pai bet sibakrao na ta daw ngan ya toy fi tem nam you Samuel tap aga por ka kenriang ba ka de ka tget ka bit tget ka temple ngan ongam ni tongin ye le agam ni la fi kwa ga favor Jo Blei tongin ye pen khoj ga jing shagri Blei kar bala haki liang baro kam de ga besok Ngalai tu fi menen ngi shong nyau ganta ka tu ka committee jong ka youth ministry. Fitip ka kata ka kle. It's not easy. Dalam perkat sibun ki kam ken sega dia sega bisa pilan fitip kam de ka besok segi Briew barok ki itu la lagi jong ki jing
kam dia besok. Haduk kadang ketuk jing ong ban ong. Namanya penlong syuk bi kan dia. Oh ketaklik pelat. Nai long syuk nai pen kiu aleng syuk kan dia judge. Kam ring ada perkat. You sama lu kelam long gum ta. Sama lu kelam tai. You ni hite. Ia kabak tingit makna ke temple kan nuru. Kataite kabala kenriang kat taru ka kelam betngit kediat ru you samal ong lang ban nga amen. Uni udah badan favor jang Blei. Ngan dia tuai fi tiap nam lada fi kwa ya ka favor jang Blei nang ai kan ka wei ngan pelong practical. Fi sei lam ne am ba kom balik tap you Samuel se ka temple ka ba kelam bet ka kenriang. Fi lam ne ba yang ngiru Blei usai tap gi yeng gi ba kelam bet. Ka kenriang. Lam gi ba yeng jengi teng kim ya dai mo. Dan lagi belak Syam you try. Teka long baik laga jong ni. Umyadai. Bagi baklam pat Syam you try. Kami jing kata ke yang ke kenriang. Dan berkenriang gi kon. Dan berkenriang gi bahaya besar. Tapi kenriang hilang gum-gum. Ngan ya tuai fi. Nai pat duai banong. Banong try pelat nak ingat lagi ni ke yang. Ngan aku apa fin duai gum ni. Ai ke favor ngan try. Bala laga kenriang kat nuruk. Kata ke jing kenriang kan nembet tingit lagi. Hallelujah. Fi tiap Kita begini kawai ngasih syurham begini ngasih kuat ru ilaga jongga jing empla laga pelang ni. Kita ngai iba Blei ukuak ban change ke sistem jongga temple ke bela abit tingit ke bela jebok ukuak ban change. Kita dah Blei yo i ke jing kenriang jongga jong pi. Blei nak ukuak ban penkelador dengan apa pi. Allah ban amen. Kita ukuak ban penkelai kata ke sistem jongga temple. Kita ulek kamno. Usai Samuel. Baru tunjuk you Samuel lagi bon senam. Ban pet ke jing kenriang jaga temple ke bit tengit ne you Samuel. Namar lada kam bit tengit un pendan kam you Samuel ban pen bet jaga temple ke belak kenriang. Ingat ongom ni. Pi kwa ambau Blei un pen bet jaga yang ke sam jo pi. Pi kwa un pen bet jaga syongga soman ke kam ke jamkat ke bedai ke jing shimet. Pi kwa igata pe Blei un tunjuk kom ni un tap ifi ke circle of friends ke jaga tray jaga kata ke baga tengit shisha. Ka kenriang. Taba upet bet malaga ski ka jing bit tengit jong ka tuka environment ka kelas no an MP. Namala da pila ngan ong bai kumring ni duai shibet bada lelei ru daga kenriang ka yeng ka jaga tray jaga kata lani ka nu ru ngin em bit tengit lang namala da pila nganget kan sepoi ka por bo Blei un say pi ban pen bet lut yo ka jing kenriang jong ka jing baro. Menu ong hallelujah. Ong lang ban ngasih sin hallelujah. Fi tiap am Yo Daniel ya tu ke Bible kong ulak dep temu lupa laga dok note ba un pen betngit you udah ke jingbam Babylon hallelujah. Fitiap Blei ku ban change ke Babylon. Usai u Briew u baklam betngit ke culture Babylon. De Daniel. Nganga ongom ni le fi kwa ban poi ke jingkelador ke besisha what up un chukta u Blei de ke bakalong supernatural ayura ngakwa ba findon lupa na ke dok note ko Daniel banong ngala temu lupa ke dok note banong pen betngit de ke culture ke pertai nganga ongom ni kam tam gi kena samla wat gi long kemelong kepada ke baburam to syubuk menta le de ke film pertai ke baklam Blei ke pertai ke pet ngiru ngipet ye ke ju Lagi jing rai pertai kelam Blei kabam dan jedai bat ke jing em kabagan zaman siam fitip kia ngap ki pertai ki bampat Syam utrai ngiru ki bela Syam utrai ngia ngap lang ye bit tingit lang te hang no Blei un pen kelai ke pertai da komno lada ka Ktien ke telej kaya dai pen ban bat ke pertai kam ye dai bat Blei fitip ngaso benut bi bapa em dan syo ngan ia tu igata bang akan mau ibapa nadu bang sedang ban yang nagi pulpit ki Blei usyak nagi jing ai pip isai kam duai ge i kam duai bagan mi ke Ktien tokmet ban nigi wai pat ngabenut man dai bedap dai bedang don mai dang adap kran ngan dai chieng in ong melak bakla hang tu di nong sok rapaka ida tau gi wai Ktien mentang miss yi ida duai bagan nem tomet ledang tomet gum ka pertai ong i papai nga ti kan ni per ayu mama bagi tai na tade fitip ka lifestyle ka riam ka bet ledang ka pertai ka riam daga jingriam ka bamda idan buram ledang ki konjo ko Blei nang niru ki riam langkum ta fitip nem dakum no paru Blei un transform yang i daga pertai ngangan ong mai kum ni fitip Blei ula ban change ke sistem juga temple ke belakan riang namar mi Samuel ubak lembet git daga jingken riang Fitip Blei ke Babylon laban change ke sistem. Fitip u Daniel u impact u affect
Ya kat Babylon bro koi ngak ngalingho bo bleu sei kat Daniel hadu ko level ko boy drong pha phin dai ki ba kham perkhat phin ngan ong boy ko ne phin perkhat bai ga jing krau ju Daniel Daniel udah penkeladur ya ga sistem jo Babylon fiteu blai shob un change ga yeng ga sam jo pi fiteu ne am ukwa shob ban pet ban ten jo hato ka to ka system ga ken riang ga yeng ka khta ne me fi hato ka pen bit ngen ne am ka ban I'm a semi fi ki parlok jinga fi dan gi business ngan kren laga kren ngalak dua ye gani ngan kren daga dok nur ka ba eat you people ka ba eat you try dan parlok jonga be try gini gi kam ki ba ye de thiet gi khendau gi si up pan jumut na ngai ong Ivan mga ye dai begini gi business be de khendau de si up pendi si gi no rem banginem bagla nga kli gla na ing ong khie le mlo mangam da don idea de la etho kadan ka por Kebahagiaan sisa daga jingtiget juga pertai. Kita gi kon jo blai parlok janga. Nga sosi ban ong pinam dom dengan ong la ka ong. Pi bakla ba filet daga to galenti bom dai. Among nai tray tu kam tray tama daga lenti blai. Pitem ngalap bahadien kat tu kat ni senam. Do ong ngan kelab mud pan mam no blai bengi ya daga galenti ba ken riang. Pitem ngai imenta ba uya tho hok bai kumbalong ba udah ya bai sisa. Ukam roy minta bani yelenti ken riang mensua ngong kade gata ka ba I'm Syiemlieh so ngan I'm Syiemlieh nginem di le ken riang la ka yo kam yo jam ha ban le ken riang nai le chita pan me go favor no play hallelujah daga ka favor jo play ketika jingken riang jo ka system jo bertai kam khata enga ba de fi ngai un say pi ban sedang ban change hallelujah ngan ye thu fi ngam long te ban ye thu na ne ka online ni ka jingem le jong ngai isi sha bagas dang dor ga jing change wat ga kam ga jam ga banga tray ka ban ning kong ga kham da long gom ta re suki ngai ga sedang change ngai buram ju blai ngana mi detail ga ta te ngani thoi fi Daniel ula da thumulu pa ga dot not nginde dwai shibet ba mangiru nginem shu up tang bo blai un khata engi nginde thumulu pa ga dot not ba nginem bet tinget lagi system ju ga pertai un sa say yang apa de fi ban pen keladur ye ga system juga yeng gesam wat ye jing sikri play ngan kran khaddo ye gani ngai ila palat sigenta fitem ngan kran khaddo ye gani ngai ga wai ga bo samalu le hadien bo klam bit get daga jing ken riang juga temple unang ban set apart de unang ban pen gerpang ile de uni udah nang sisa ban pen gerpang pi uklam le itu bagi le ki kon jau eli uni udah pen gerpang kita gila ye lek dia tu lenti je gedo uni wong open kerpang uni udah bebiang uya ye lenti blai uni udah berduai uni udah berdan bet wat buram yo eli ngan ye thui fingan krantang kendiat u eli jing sha da biang tambah wat yo nong yelam ubam da biang ru uni buram bet de ga taru ko we ye lenti je favor dengan da kran ni ga ta Fitem ne am uni set apart open kerpangel dia ya thoga Bible fitem ne pen kerpangel dia sukum no fin lap bau play on the favor ka crowd bani ka to ka jing persang da do ngani tho you Daniel hato film ken mau you Shadrach Meshach Abednego bau Daniel bagi ken taj ka to ka jing bam Babylon la fi ken mau si ong bat nga amen ki ken taj ki pen kerpang ki set apart ki separate ila dia ki ken ria na ka tai ka culture Babylon jaga bam ka di fitem pinda pe hadin kat tu kat ni Sngipat Ndala mi ki jau Daniel ki bam trek bam daga bam Babylon kini lagi su bam betang daga serwa kam tu malumala ki bam pitem na ndala mi kini ki long si pausha ki ba kham Briew bani kita ki Babylon si pausha kham start bani ki real start Babylon kini ki long ba 10 times more greater in every way bani ki Babylon nganga ongom ni ngamla batai ti kum no and it if you come no, you Briew gan sanu ni Daniel bagi ni Shadrach Meshach Abednego. Ngadai hang taging ang song na mga iladi hagi pormen suang ngadai ubakam focus bahai gado. Focus bahai gado. Ang hampay slam ru agayat kami. Wat mentaru dan ko por kumpay slam. Pitim nga focus bahai gado hagi pormen suang. Jingduwai jangaru Jingshem ka bakambon kadai bambiang gado. Nga focus ye ga dog nga pledge mud ba kadai ban biang balem long kom kitai
Boleh melongom gitu gi model, boleh mi gini six pack, mi dengan family pack, boleh biang ke renyang, boleh biang ke don gedar, begitu ngah fokus gini kedok, ngah pelet jimut gini kedok, begini lek no sedang tak lah ketak no dengan oriflame senrang tal ketak, jingsha kedai tadi kentai Briew, begitu nak ni fokus kita, ngarang ada way ni kita belian baik kita, ngani tuh fi, agak jingsha kam don kam kita. Ngelap mentah hadian kat tu kat ni post nam. Plan U Blei umpet je kedok. Umpet je gini tambah lang ini lek khut ngini lek sweet. Dapet je rem ke bat, dapet tan ni ke ngini tu fi ka rem ke bat ke David tang ba khut ba ke badan burom tang kata. Fi tem nam dapet tan ngai ibu Daniel trek ke te ke jing pen ba Briew hang te po Babylon trek taman delak mi pat na ke jing pen kerpang kam ba Briew jong Daniel. Kami tenat jong Shadrach, Meshach, Abednego. Neta kadau ngan ya tu fi. Dah finang ban pen kerpang. Fin mi baik kita kam krau hagi liang baro. Kita kam so tenat lem dia tu gadur gadar. Kita bangin kam kemen dia ni kawai. Ladangi mi na gajing pen kerpang. Kita bangin embet tungit dengan sistem pertai. Berka bakin riang hayang sembat kumta ter. Kita ban best time kita ni. Bangin kam start. Kita bangin zaman sim ban ni kawai pat. Kita takin kita koridor tambat kita jauh Daniel. Syukumno rekumno. Mlak batai su kam ba Briew kini. Fitep nam dia tu lagi tu mo. Mita si tengah la su kam itu lagi kam itu. Lama ngasih ong lagi pun mencuat tip ngan yo Briew nam. Sebab yo Briew nam. Saya kata story kau berjurang bah. Lama ngala Jingduwai bangan yo lok pereng ro. Bangan yo di lok nanti buat Shillong. Fitep nam dia tu fi. Janganlah duai, janganlah yat itu gelenti. Kebangga yat itu gelenti, kebangga kuat itu dok, ngala kuat itu ni mo. Mangala duai ngala kuat itu dok, ngala kuat sebab pelat itu ni kebah. Mo kini kebah longkum ni. Kuat mo ba nganyo Briew, kebah biang ter. Mentang ayo kebah biang ni. Te pitim ni am sab kendat maaf ya ngah. Pitim ni am duai ngamut baik dengan dia. Mangala pej po ba ila dia ngalong inferior. Mbiang te ro. Bynta delabun ki kentai ki ba phone nga ba Ivan Duwai bangan yo ulok kumpi. Ngong kumne tik tak. Hang tang asa suto. Plan gadok kam na dai tan ne. Ban ye pelek jimut. David dan ni ga favor jong U Blei. Ngangai fin yo i ga shongha suman ga badai. Hallelujah. Ketangan sekeren biang hai youth camp. Fitim nang ni tu, wala nang keren kendiat kum tang ngai film map inga ngakwa pelat ban wan ra baga favor ga krau pelat dia. Ka krau pelat ka favor ga jong Blei. Ka krau jo ga kata. Bala nang gijan ni ga favor jong Blei ngani tu fi set apart. Nga keren tang art ligi point kum no fin yo ga favor jong Blei. Baning kong ga kum ni. Tong ini me bet tingit lang bat kitu gi bet tingit. Nginem ben ye king nginem le parasi bangila hok mangi benefit Ngi la fi kwa ban kam hok ban ila de. Mdai bani Briew. Mdai bani kita giwai. Fi kwa ban duai ban kam hok, ban kam biang ban ila de. Mdai bani giwai. Dia tak kadau ngan ong baik kum ni. Nginem de pet giwai gi ban patlak nginem kedia jubor. Ong lang bat nga amen. Tabang nginem ailat pat bagan snok ketengit anga banafi. Tapi nangi kata bat ka poin ka ba arpat su set apart. Hato khamrung ga Jingduwai. Hallelujah. Hakam wan jigi jiseng. Wat apeng jaga jing tight jang kapor gi sigi bo khado hakam be gi jing syukri hapen kerpang gumta hakam pen kerpang gi Ktien ge thlit ge shintur hapen kerpang gi ge lifestyle jo fi ka mindset na dong sidong hapen kerpang ba kan mau baik ba fi de gi jong U Blei fi tep la fi long gumta un I favor yang awi fi but ka favor kam kut tang kata un pen dan kam ngi ban pen klai ge yeng kesam ban pen klai ge jaga trai jaga kata wat ban pen baik ge jing syukur Blei mano ban ong lang ban nga amen Fitem am ngan haban pen kut not ma gala jrong ngan pen kut kum ne shop ngan khot ga worship team finda kan mau na ga Bible ba ong gum ne kitab Isaiah sau phau ko ong bo plang un sayap ter khong ba u sentio un sa tlor no rei tang ka Ktien U Blei ga ban ne junam ha ba ong pen ker pang ga mur kum ne khampen ye dei la de ba ga Ktien U Blei. Nama fin da pendai ban kini gi trend juga ni ga juk
kini gilet bet PE kawai ke trend hadin kawai ke trend galet bet usentiu uplang juga dok juga kynduh ke plutai kan let bet ke spark kan let barok kan let what ke jingim jingiru kan select kan dia ke kan jedok kan let nai punya day bet kan dia set apart pin gerpang punya day bet dia bet ke Ktien U Blei namar ke Ktien U Blei kan ne junom la junom menurut hallelujah ngan khot ke worship team Khmat kat berkadang wan ke worship team ngan duai ngin duai ngan kran kendiat shua ngan duai ka favor jong Blei ka play ke jingkhang joga jingkyrkhu ka bagaman simbaman kanamla ban long ding pungkyang ka favor jong Blei kan khangru ke jingkhang ke bam day no Blei but namdan balak ban play ka favor jong Blei ka long kum ni ngilong natural ngidok ngilong natural ndawan ka favor jong Blei ngilong supernatural ngilong human daga dok daga wan favor jong Blei ngilong superhuman ngilong ordinary kum ki Briew daga wan ka favor jong Blei ngilong extraordinary ngin poi si jrong kirpat bangin dia yang lang ka jinor kat ka jauh try ngin ilai ban aingot lang Ktien U Blei jadi katangin Syiemlieh dengan sa IT ke pori pastor PR Diengdoh bila ban keren ni ke bau Blei bo ke donbor bar be in seduai kerpangi barok kan kam dei tang gi katu kat ni kini ke yang gi barok ngin seduai ke ta shibet ngan sa IT he de ke buram mi tangi le ban shu aingo lang shwa bangin mani de ke jingduwai hallelujah hallelujah abakopa thank you Lord try nga aingo tongin aingo you try the few jingkyrkhu na ke Ktien U Blei tongin aingo you try hallelujah hallelujah Lord hallelujah Lord tongin aingo you try aingo kwa ban yo Sngi ke sur ke jam jo phi aingo na mar menta ke mid un favor yang aba di fi na Lord ka ba Sngewbha yang i kandan ke double portion of his favor kaba arsya ke jing penslek ka bangila duai na do sedang ban aingo hallelujah Lord hallelujah Lord hallelujah Lord try nga aingo ime go try Jesus nga aingo ime ko pa nga aingo ime go try Jesus aingo iga Ktien jame bat nga shu aingo iga Ktien ga jame go try Jesus try na maga Ktien jame ga de Nonglum mingi ko pa try me kyrkhu ngi me de janme de Ktien jame ko pa ba ngadanget go try Jesus men yo ban pin slek ru ngi me de met go try Jesus de go favor ga jame ko pa tong ni ban mani you try this is my the kwang in the why you gonna get you right you get jingmane naga Nonglum ka ba filayo menta ka janmet ban tmu komu Daniel komu Samuel tmu lupa ka donot ban am pen bet ke di fi ka pertai daga no ka ba kinriam Davidan ni ka tar wai daga donot ka ba syampang o Blei un favor yang i Ruai daga ba syampang Fitep ka don ka jing penslek men simakot hallelujah Lord all that I adore yes Lord is in you Lord I give yes hai sedang bandrung siga jingmane dengan jingduwai tell Lord siga jingim spirit soul and body every breath that I take hallelujah God every moment I'm awake Lord have your way yes Lord Ngin ruai
Only you try. Bagaimana jing terang jopi mendaga mit. Bagaimana desire jopi. The Lord kaba fila syakri you try. The Lord kaba fila pindan buram you play. Bo play unyo man favor ini. Bagaimana jing syakri. You. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Hallelujah Lord. Mengenai pinangnya dengan Jingduwai. Yes Lord. I give you praise. Hallelujah Lord. More than I adore. Hallelujah Lord. Is in you. Lord, I give you my heart. Tungin pertasyo try dengan Jingduwai. You're jingkyrkhu, come and see. Come back, come hard. Go Jingmane. And I live for you. Lord, every breath that I take, every moment I'm awake. Yes, Lord, yes, Lord. Lord, have you tried my life? Don't get clear, you can show time. Kat bagaimana ya mian ke music kau finshah scoring suka berep si par rega berburam mi barok tengah keren rega favor jong play hakerukom ke Balang simple rega ngai kena ke jingpen slap bertemai jumen simakoi benda gemit bun pen slap ini hagani ke hall barok ar kamera barok ar malawat ki bepet inaga YouTube wat ki ban sepet hadina bod ki ban charge kor igane kaba fidan kabre bigi Khmat shobangan ai ni ga pari pastor vi ar Jingdoh Fiti film dan kam thanti ga jing shisha. Fidan kam ga favor jong blei. Ga jing kisha dan kam ga jing Sngewbha jong blei ga jing. Dan la pleng jong fi yaksat palat bat ga do. Ga jing sha fidan kam ga favor jong blei. Fidan kam tang ban pin bit get ila dia de katu bo play ula syak sipor ba vi haban rum ban set apart ban pin kerpang ila dia
U Blei ulang lakloi na do Genesis do kitab jiben pau u kwa ban favor wat ingi mendagamit umut ban favor. Kani kam day tang igi bedang lung igi jinget kadai lang wat igi belasan kibala daya chisha ka favor jong Blei igi jingem jongki wat igi ru nganget de babura mo Blei on favor double. Kani kada igi kon samla shinrang bat kentai nak bentak ka kam ka jam bat ka yok ka kot bat ka shong ka shong man bat ka kot ka kya fidan kam ha ka jing shisha ka favor jong Blei Jingduwai you fi bentak ka mit nama ka don ka Jingduwai Sohthri kani ka Ktien kam pen ram ino ino la nang impat la ngin pan jing ai ban ka bor Blei bangin la hayeng asambat shabar bangin embet forget bar bangin sarapat bangin kirpang ila de la ban dau try bar bangin pen khod ye ka temple fitem ka jipen sla ngan IT ni ka pori pastor pi Diengdoh. Hallelujah, hallelujah. Lord, I give you my heart, give you my soul, and I live for Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you, oh Lord, every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, have your way. Lord, have your way in me. Begin to rise, you can do it again. Ik wou in Dubai Khmat zo blij in de bar. En dan try a play to Como Samuel ushong ng temple like a tabernacle. Uyayne ang jingkyrkhu. Como Moses ulang uyayne ang jingkyrkhu try. Como David uang na yung jingkyrkhu try. But paro kini Briew kibayang ang jingshisha ang Ktien U Blei. Ngkhwa ang nige por ma pinong try. Ngkhwa ang shikriye me onu snap. Jaka mga kintat no kupa yeke kaba penwit yeke chingday ke chunga bat me. Na mga khwa ang Sngewbha na me try. Ngkhwa ang Sngewbha na me. Jingduwai ang tama ng sking ngkhwa ang churai ngti. Nanduwai ang nige por hallelujah. Nadung na jrong ng yan po, but parang mapet, lyngba kinig YouTube channel ang inig po. Jingduwai, hallelujah. Kapag yan nang niya playing a polite note, yung
Shimon. And I get Khmat playing a Duai and a bar. Jesus be it to her. Petrol Yagi. Try a play to her. Make it loud, but him good him. Come up and Sngewbha you me. Catching him get dry. Come again in all you gay. Keep a keep and see you me. But try a play to her. I go favor to me. I go back and I Jingshem Sngewbha to me. Can the Lord Jingiaroh. Orabasi Kabala Sunday. Dwai. Young eating a chick pencil. Young eating a bar. Young of dry. Not quiet. Not quiet. Panamegay. Not quiet in favor. Not quiet in favor. Not quiet in favor. Not quiet in Jingshem Sngewbha. Summon dwai. Young. Hallelujah. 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 I can check him. Don't finish him. I can one. Good cheap and slagging a bar. Or I'm a sick of a lot of a Sunday. Trying and trying. But I'm not good bar. Good cheap polite Lord. Good job. But a Ktien job. Get Sngi. Jaka Jingshem Sngewbha to me. Can not a Lord junkie. Can one good cheap polite. Jaka jingkyrkhu. I can Jingshem. I can Jingshem. I can Shaka Shaman. Try a play child. I can relationship junkie. Rabasi Kabala Sunday. Briam. I can God Kia. Nakrani Jika. I can come good job play. Come down. I can come good job play. Play Shimmy. Play Jenny P. Play Lummy P. Play Bench P. Get Khmat Joe Dry. Get love a large P. Hallelujah. I will play. On Sham's go by a P. Yappy. What bench you iPad? What bench you know? What bench you know? What bench in the car? What bench you parang? What bench you know? Shapi. Play bed. Shapi. Undan you can favor. Orabasi Kabala Sunday. Orabakala Sunday. Can I get favor to play? Can I get chick polite? You're getting a bar. Can I get chick polite? You're getting a bar. Can I get favor to play? Ktien to play. I get chick him to fee. Hallelujah. On. Can I get chick to get Dwai. I'm dead drum. Briam getting with a drum. Right. Can I get favor to play? You're getting a bar. Oh yes, Lord. Yes. Holy Spirit. Mitzvah God. Bynta making a try. Yalam sugar favor. Raiki sugar favor the chubby. Rai getting a Briew. Hallelujah. Orama kalama say kabalama. Oh, Briam. Yes. Can tear. Brandna. Panukama perwet baro. La dry. La Briam na me. Oh yes, Lord. Briam. Yes. Holy Spirit. Hallelujah. No kingdom. No sir. None bestaan. None bestaan. None bejrang. None belekan. None setiap gairo. Parang gadai. Babino dry. Melapenia mema. Ngaladonya menchisu. Khmat chame. Sancti chame. Can Lord chame. Hallelujah. Orabakala Messiah lama Sunday. Holy Spirit. Hallelujah. Dwai. Trying a young play. Trying a credit in a favor. A credit in a try. Oh yes, Lord. Hallelujah. Oh.
spirit without measure unto your name, and I will pray. Again, Jingduwai, lang again, Jingduwai. Ito yung Jingduwai, Jingduwai, again, par. Again, Jingduwai, lang again, Jingduwai, na dubasang. Papinya lang. I lift my hands. Lift my hands to the coming King, to the great I am. To you I sing, for you're the one Oh Lord. who reigns Hallelujah. inside my heart. Again, raging tingin ko jingmane ka par. Hallelujah. And I will serve no foreign God, nor any other treasure. You are my heart's desire. Your spirit without measure unto your name, I will bring. Para langit raging ting. Again, raging tingin jingin. Kiktingin kner. Para langit raging. Shall stand by Khmat, thou shalt be jingiaroh, Balang, Shillong, try mix and shine. Put that job. That chakri. That chakri Yes, Lord.
Shobangan Shong. Gaba fin kiner gikti barok nadu kinong yalam daga buram madu giba sha yalam ngan pinpena ye gani ke kitab proverb kalau nong Mawlai shaga jingim jongpi badaga do pinam la daga board Briew pinam la henrengan pinpena badaga jing ia ga bakat ke jing ia ga jo try pinla ye gani ko khon to wat klet iki anjonga henre ga do no jame tu kan sumari gi hukum jonga Nabaya jing slam juga ski bagi snam juga jingem bagi jing sok on pelang hame what I bagi jing isnai bagi jing shishakin no ime to te iki lagi rendang jong me but to tho iki ha mauling kniap jong ga dot no jong me kom tam and sham ye jing Sngewbha bagi jing champagne ga ba Khmat U Blei but Khmat ki Briew tong ini aingo you try tong ini aingo you try pedang ini dengan jing aingo try ini aingo but ni pedang go pai ini ke Ktien ke jome go pa nado kinong elam de go buram nado ki sha elam go try jisu ni pedang dengan jingat go pa ke Ktien jome ka hukum jome go try kanam kinria no dengan jing em jong go try jisu bagi jing sok go pa bagi jing Islam go try kan pelang hangi bagi jing isnai bagi jing shisha kanam no yangi penban kan don nag rendang jungi bagi mau link niap jaga dot no jungi tingin sham me a favor jame go pa thank you Lord trying as you I Lord kaburam shime in Jesus name amen and amen. Tungin berada ke surga berjam haleluya sansin we arlai haleluya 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 tungin ai ji thap ti ke berjam shu try tungin rai hatu don em kabamla baru try tungin le kemen aga jinon kat ke jo try fitem ka favor jong play ke don jide baga jingmen jo try haleluya tungin le kemen shisha aga jinon jo try hatu don Hatu donne kita play on favor come down ke bamla Balang Blei hatu donne da keren ni ke tai lagi jong ke jingim ke bamla banga ong try hatu donne yes Lord ke bamla banga ong try hatu donne ke bamla banga hatu donne favor dan ke bamla lagi dan ke favor jong play dan ke bamla baru try hatu donne ke bamla bana hallelujah tong in the right dengan jingat in the right dengan dono jangan jingat Jangan ni Jingduwai, naman ka Ktien U Blei, lak Balang Blei. Oh hallelujah,
Lord. It's like a fountain. You give me peace. You give me peace, peace, peace. Joy overflow. I'm the heritage of God. With peace over me. I'm filled with love, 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 joy, joy. I've got joy. Oh, I've got joy, joy, joy. Coba ai kan dia ke por chairperson juga jisengan penbenai ke jipen benai ke bawan ke prayer committee la arpun riu terik mentau benai ke de republic day ke ha ke Sngi monde ngin pelong ye ke Jingduwai sha jingit ne do ke por khandai be jemen step ter bat ngai weri pilang baro ba finya wan lang sing ni ke jingkyrkhu juga Jingduwai namang iyo isi shabu blairu usdang ban penki emi ke Jingduwai ni ke jingkyrkhu malaga Friday malaga Sunday habadai ngi iki bon ki Briew ban man kap ngi pelong iki Jingduwai ba gerpang ngi dap ngi hall ban si drong ban nga Taiew U Blei bu sei ngi no duai ba ngi no yasaj ba mentau snam ngi penyang ngi jiseng ka ba he ka ba Ri-Bhoi ka festival of grace ngin hab ban kham duai na do ba sedang snam la dangi kwa ban I bu Blei un trei ngi jiseng amen dengan weri pila arpun riu terik mentau benai na do ka por khandai ba jemen step ngin dan ngi Jingduwai sha jingit pen benalem ngi ne nam tagi parlok jingi baro ku Blei sibon ngan I know ini ke por chairperson Taiew U Blei nam ta ka jingmane ka jong utrai wa ka jing pensle wa ni ka Jaka amen tengin ai ka Jingtapti sa sien nam ta ka jiran kat ka jong Blei ka ni ka janmit Taiew U Blei nam ta ka Ktien ka bangi sngo nganget uniu snem ngi mat ka favor jong Blei amen ngi ka jing ka jangi wei pi wei ku Blei sibon ya pi baro Beladan dengan ni Jaka, kublai shibon ni ki viewers jangi bapet online ublai jingkyrkhu ye pi. Tinggal apa isu kabawai, ini bangan kerpat ye basan Syiemlieh, bain pelat ingin ke jingkyrkhu penuai, kuman shupenkan mau bangi dan ke Bible steaman ke Tuesday, akan ni ke Jaka ke por Sunsteng, bat kumjuruk ke Jingduwai man lah ke Sngi Friday ke por Ri-Bhoi bace, kublai shibon.
Tungin ya aing ulang ngutrai berhading tangan sa kerkupunwai. Baru angin ya dua lang. Kutrai nga aing agari kapor nga Sngi Ktien kajame kutrai. Ktien kajame ging kutrai blai kabawan ra ka jing pelat kabawan ra ka jing shai kabai ka jing shai ka jing Sohthri yang ging kutrai hai ka bakan jaman sim. Trai ngi das ngongu pelat ablai bagi yo Ktien ka bakrau Ktien ka bahalor Ktien ka bakodo tam ablai ka bagi yo no syukri me trai hai ka jan me trai nganget ablai kumba ka longa jingkyrkhu yang aku trai ka longa jing shai yang aku trai ka men sim yang aku trai ban nganget trai ya baro ki ba yo Kiba hangne try kiba hajrong kiba pet ngo try na ki online na ki Jaka kiba pair try nganget ka jo ka jing panchai ka jo ingo try ka jing Sohthri ka jo ingo try ka Jingshem pang ngo try kiba me ai le ba ka Ktien ka me try how shukri me try nganget try ya baro ablai kiba na ka por try ablai ba kiba skap ablai kiomat ka jingkyrkhu ka ba kan jablai ka jame ko try ngada dua ablai mana dorikat ablai bi je try shukri me try ba Ivan Syiemlieh ingo try hai ka man ka Jaka ka ba uyang ingo try hakaman ka kipor baro ablai kau let ye kaman bet you semai balong ka Ktien ka jame try ngangai ablai ki Briew ki do jing shai ki Briew ki do jing panem ki Briew ki Sohthri ingo try haba ki Sngi ye Ktien ka me try dor ka bat i ingo try ki por baro ablai je try ai ka met ka koi ka kia ka shai ka khan ka long yeng ingo try ablai ka ban ka shani i ha ki Jingduwai ka ba man ka por try ngene dua ablai men dor ka bat i ingo try ha ki por baro ablai bari patlang jame ingo try bari ka por try ngangai ba baro ngi omar ka jingkyrkhu trying in me no na ka ying ka jome ka try da ka jing it ba jong blai pa da ka jing it ba jong blai khun bar ka jong blai men sim khoi ai kine baro lai try kine but ya ka jing em jing ka man lag ski bar ka man lag por try habangi rung bi shaban ka try ngindon hapo ka jinor ka me try nga tap da snam ka me try palang me ka try bu un mi nang nei ka try da ka jing kaman da ka jingkyrkhu ka ba kan jablai ka jome ka try ha ka ba wai no ai ba ka jing ba jong blai pa ka jingai ek jong chi su kres ba try chi ka Jingsiylok ba siang ba pensabor ka ba pun kaman ni mesti khoi kandor ka lamar ngi bar ki banget kumchu ki ba shakri me keleng ka perthai na do mandash ki ba bam jikot ngi duai amen way are lie iro try